To, biang. Da fix le, le tok to, le off. Biang. To lah. Ai, ada. To. Welcome sa shisien ïa baroh ha ka live stream ka jong nga. Sa shisien pat la slem. Nga la kwah ban plie naduh mynne, nga la kwah plie naduh mynne, ka por ka la dei. Okay, everyone, come on. Come on. Ngin ai ïa ka chat kham kloi. Ngi kino kino kiba la dei hapoh online, kiba la wan hapoh online sngewbha comments noh hapoh chat. Thar thar kloi wut. Te welcome sa shisien pat. Mynnin ka sngi ka game kaba i bang, kaba i thiang, group B. Wow. Na ka slot B ngan ong tip top. Te mynta ka sngi pat slot A. Baroh ki la ïakylli lut baroh. Kita ki team kumta, kita ki team kumta. Mynta ka sngi, mynta ka sngi ki la wan da ki team kiba phi ïa dawa. Te sngewbha, get ready. Na ka liang jong phi baroh. Te u seat belt sbak, get ready na bynta ka games kaba mynta ka sngi ka slot A. Ka slot A. Come on everyone, slot A. Baroh baroh ki la ïakylli naduh mynta ka sngi. Shano kita ki team College, shano kita ki Zi Chahe, shano kita ki team. Ong, skiwei iwei ki team nga la klet nga kyrteng mynne ki la ïakylli. Te mynta ka sngi kine la ïakai kine ki team na ka slot A. Okay, one more time. Shuwa ba ngin ïa shakhmat. Shuwa ba ngin ïa shakhmat. Mo? Shuwa ba ngin ïa shakhmat, ngan don khyndiat ngut eh kiba nga kwah ban shout out na ka bynta kita kiba ïa don bynta lang bad kane ka stream ka jong nga, kane ka scream, not stream, scream ka jong nga, kaba ngi pynïalehkai ïa kane ka game kaba mynta ka sngi. Mo? Shout out ïa ki katto katne ngut kiba ïa don ryngkat lang bad kane ka scream ka jong nga. Kaba pynurlong katne, kaba ki ïa don bynta lang, nga la klet mynnin ka sngi ban ong namar nga la bun nia shaba palat, nga tharai kiba bun ki ïohi ba nga la bun nia mynnin ka sngi, dei ne em, mo? Te okay, first of all, ngam kwah hi ruh ban sdang nangno nangno lang, hynrei ngan ai shuwa kaba nyngkong ka jingainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ïa kaba nga la lah ban pynlong katne ïa kane ka channel ka jong nga. Ka jingkyrkhu ba na jrong ngan ym lah ban klet, mo, ainguh shuwa ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. To kam lei lei, kata ngan ïa shakhmat. Kyrmen skhem ba baroh kin buh shuwa ïa lade ha khmat jong u ba na jrong. Dei ne em baroh, to ong phi ïa kata, mo. Te kiba don halor ka jong jong ka jingngeit, nga burom lang ïa baroh kumba nga la ong na ka por sha ka por. Kam pher phi da ki balang aïu, ki niam aïu, na ka liang ka jong nga, hynrei humanity ruh first ha khmat ka jong ngi. Kaba ar nangta, ngin kynmaw lem ïa kito kiba shah ktah ha kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi ki news kiba shah ktah hapoh Assam ïa ka flood. Te ka flood kaba shyrkhei hangtei ka la bun kiba la ïa ïap ruh, te kynmaw lem ïa ki ruh hapdeng jingduwai, lada na ka liang jong phi phi ïa long ha kano kano ka niam ruh, te sngewbha ban kynmaw lem ïa ki. Bad kiba bun ki liang kiba jia hangne hapoh jylla ka jong ngi, ym ïa mention, ym long politics than hangne, long tang ba ngi shu buh ïa ki ruh ha khmat ban ïa kynmaw lem, mo. Dei ne em, lada phi don ki lad ki lynti na ka liang jong phi, khamtam eh te ka flood kaba don hapoh Assam ruh, sngewbha ban ïa contribute ïa ki ruh. Katba phi lah, ki don ki briew kiba, la ki website ki jong ki, kum ngi ïohi ne ki sngi, ngi ïohi ïa jong CarryMinati, ngi ïohi jong IG Mortal ki ïa leh live, te lada phi kwah ban contribute ïa kito ruh, kam lei lei, lada ki dang don sa kiwei ki genuine streamers, ki genuine content creator kiba la i shaniah na ka liang jong ka esports, kum ka esport community, we should join hand with them and contribute towards the effect, to all the, ong kumno, nga la ong ai ka bha ngam la nang bha. Ong kumno to Wansan, to all the effect, kumno, to those people who affected by the flood. Yeah. Now I got the words. Ïa kito kiba la shah affect, to those people who affected by the flood, if you want to contribute them, if you want to help them, you can join hand with all the content creators who are genuine through online, through esports community. We have seen through online also, from CarryMinati, from IG Mortal, they have been raising the charitable for the flood that affected there in Assam. So I request each and everyone, each and every community, each and every players and esports community, join hand to help them, donation in any ways also. You can go by yourself there also at the same time, help them face to face, it'll be better. And I've seen one of the person who is the bigger person I've seen, who is a bigger person. I've seen one person, she is a businessman, Ananya Birla, one of the topmost business women here in India, and she by herself, she went there and distribute all the materials that's needed for the people out there. So it's up on you guys. If you want to be part with them also, you can join on with them there, which is already affected. And I wish from my side also I could be there. But in case if you cannot do that also, you can join hand with our community, esports community, genuine influencer, genuine content creator who do the charity for the flood that affected in Assam. Okay, so now, thank you very much for yesterday. That the game, it's really nice. Dehydrate. Drink water, okay? Drink water. Drink water for the break. Okay. Okay, yesterday we have seen the show. The best of the best. They have give their own best. Team Slot B, right? Slot B. They have given their own best. Chat, I've seen that you have already started through chat. Yes, RJD4RI. I'm watching the EWC MLBB Grand Final. Slowly you will be fine, ba. Thank you very much. Yes, we'll be there. We'll be there. Why not? Dei ne em, ïa phi ki para Khasi ki jong ngi, ki players ki jong ngi. Nga saw ka shyntur namar ba ngan shu ïathuh ïa phi. Ngi ba ïoh lok nongwar phi. Te shu ïa. Kwai ruh ngi bam bun, ki bniat ruh ki saw. Na ïa bishar tang ba am not, tang ba ngam promote tobacco mo. Tobacco is injurious to health. So ka dang lah kiar kam lei lei. Tang ba ngin ïa shakhmat. Te shuwa ban ïa biang shakhmat sa shisien. Shout out to the KKX Esports, Bah Toi, being a partners with us for the scrim. Ryngkat Bah Mining, u la pyrshang ban pynbit pynbiang ïa baroh kine ki tournament. And khublei shibun eh to all the players, to all the team who joined with my scrim today and yesterday until tomorrow. So hopefully na ka liang ka jong nga ngan pynbit pynbiang katba lah ei. Tangba ngan sa pynbna ruh. Namar ba ngan ong na ka phareng khyndiat ki don ki paralok kiba dei ki bym dei ki Khasi ruh kumjuh mo, ngan pyrshang ban kren Dkhar ruh katba nga lah. I mean Hindi, not Dkhar, sorry. Hindi ruh katba nga lah, English ruh katba nga lah, te ngan pyrshang mo. उन लोग के लिए जो हम लोग का भाषा नहीं आता है ना बात करने के लिए, हम बताएगा आपको कि हम लोग इस बार का संडे भी फिनाले में कर देगा, मतलब कल में फाइनल में कर देगा हम लोग स्क्रिम के लिए। शायद अगली बार में संडे और कभी नहीं करेगा, क्योंकि मेरा गलती, हम कभी नहीं सोच रहा था इतना लोग को ज्वाइन किया था हम लोग के साथ में। और मेरे आंखों भरोसा नहीं है क्योंकि कम से कम 40 टीम में ज्वाइन किया था हम लोग का स्क्रिम पे। तो इसलिए हमको गलती किया था, क्योंकि सबसे पहले में हम तो इतना नहीं पता है ना कि कितने लोग भी ज्वाइन कर लेगा, कितने लोग को जो आप खासी का प्लेयर्स भी ज्वाइन कर सकता है। तो इसलिए इस बार का भी मेरे तरफ से शायद अगले हफ्ते में, इस हफ्ते में या अगले हफ्ते में ऐसा और नहीं करेगा। मतलब सिर्फ फ्राइडे और सैटरडे तक में हम शायद स्क्रिम को लाइव भी कर सकता है, क्योंकि ऐसा करके तो एक्सपेंडिचर भी ज़्यादा है मेरे तरफ से, मतलब रूम के लिए, स्क्रीम के लिए, है, स्ट्रीम के लिए भी खर्चा है मेरे तरफ से। ये थोड़ा दिक्कत है मेरे लिए, तकलीफ है मेरे लिए, मेरे तरफ से। तब तक, लेकिन तब तक आप लोग डोनेशन के, आप लोग की तरफ में डोनेशन दे सकता है हमको मेरे पेटीएम पे शायद मिल सकता है और हर रोज भी कर सकता है। इसलिए हम दरख्वास्त करना चाहते हैं आप लोग को कि डोनेशन में कर लीजिए भाई, जब है थोड़ा सा दीजिए हमको भी, है ना। इस चीज के लिए फिर से कंटिन्यू हर रोज का ऐसा कंटिन्यू कर सकता है मेरे तरफ से। Te paralok kumba nga ong mo, ngan ym lah lehse ba ngan pynlong man la ka sngi. Te kan shem jingeh ïa nga ruh namar ba kam dei ka jinglut kaba rit, ka dei ka jinglut kaba heh, ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat. Te wat la katta ruh ngan pyrshang hi ban pynleh noh tang arsien shi taïew namar ki stream. Khnang ba at least ki players ki jong ngi ki pyni ka sap ka jong ki. Hynrei wat la katta ruh, lada phi sngew kylluid mynsiem, If you are very kind enough, if you are very kind enough, sngewbha se donation lem se ïa kane ka channel ka jong nga hi ruh share ha ju ka por. First of all, share, like and subscribe. Share mynta ka miet ruh, mynnin ka sngi ngan ïathuh ïa phi. Ngam poi pyrkhat, I don't believe by my own eyes that a lot of viewers actually I've seen on the, I mean, like, that I saw at the end of the stream. Thus, I'm not expecting ba kan don katto ngut ki nongpeit. Ngan ym ïathuh katno ngut, long hynrei nga shu ong ba ngan pyntip ïa phi, ki la bun shibun palat. Ngam expect, nga dang expect tang kat. This is the height. I expect this much. This is the height, okay? I expected this much of expectation. But yesterday, last night, it came this much. So half of my expectation is already explode. Already explode. So thank you guys for sharing. But tonight also at the same time, please. It doesn't mean by yesterday it's already done, but today it's more and more interesting. More and more interesting by today. So guys, are you ready or not? You ready, right? Okay, again. Shuwa ba ngan ïaid shakhmat sa shisien, shout out na ka bynta i DJ Wanshan, shout out na ka bynta i JDX Meban Gaming, ha ryngkat ka Jubilant Divine Esports Organization ka jong ngi, ïa baroh ki para members ka jong ngi, kiba la ïadon bynta lang ba ngin pyntylun ïa kane ka organization ka jong ngi. Hopefully ba ngin nang lah ban pyntylun kham bha shuh shuh. Mynta nang sdang tang na liang ka jong nga, hynrei ngam tharai ba kan kut tang kane. Ym dei tharai, ngan pynkut hi ruh kane, ba ngin pynkut kane. Mo, ngin ïaid pat shakhmat beit. Tad ynda ki players ki jong ngi, tad ynda ka jaitbynriew ka jong ngi kan poi shapoh EWC, Esport World Cup. Ka dei ka thong ka jong ngi ba ngin dei ban poi beit da kumno kumno ruh. Dei ban don uwei lane arngut uban ïalehkai sha ka Esports World Cup. Dei ne em? Ong phi sa, dei ne em? Te ka jingkren Hindi ka jong nga kam da dei kaba beit bha, kam da dei than kaba da pure, kaba ïalah kiwei mo. Ngan pyrshang katba nga lah ban kren khleh namar ba ki don ki players ki jong ngi, ki don ki subscribers ki jong nga kumjuh ki bym dei ki Khasi. So I have to be, ong kumno, ban ïa pynbiang parallel katba lah ei, ban ai jingkren Khasi, Hindi bad English ban mix lang. Okay, tang ba ngin ïaid pat shakhmat. Nga kwah ban ai khublei biang ïa ka KKX Esports na ka bynta ka jingïadon bynta lang bad ngi, bad nga ka JDX James Channel. Ka ïa ka screen ruh na ka liang jong ki ka la ïarap ïa ngi ban pynpoi katne kumba ka long ryngkat Bah Mining sa shisien ban ai khublei ïa ki. Bad kin nang ïatrei shitom mo. Nang ïatrei shitom, nang ïatrei shitom, ngin nang ïakynduh biang sa da ha kiwei kiwei pat ki screen, ngin nang ïabteng ïa kane ka kam. Te nga kyrmen ïa phi iwei pa iwei ki para nongpeit bad ki players ruh kumjuh. I don't know how was it. I don't know kan long kumno ka kam ka jam kaba ngi ngin leh nangne shakhmat, hynrei nga te nga la shongshit. Nga te nga la shongshit phi shisha. Nga la shongshit. Thapti kumne. Nga la thai thapti nga bat phone shiliang ti em. Ka daw ti. Te ngan on noh nga mynta ïa ka games ka jong nga, ngan kyrmen ba ka por ka dei nga tharai to katno baje mynta. Oh, sorry. Ong lang sa katno baje. Ñiew shiteng dang biang. Nga tharai ngan ïalehkai shuwa shi game ar game phi sha ne. Ong. Nga ngan shuwa shi game ar game phi sha ne. Lada phi kwah ban ïalehkai bad nga shi game ar game, ka don kane kawei ka games, ka don kawei ka, tip ka long ne em, nga ruh ngam tip, tip kawei ngam pat don experience ba dei sa kawei pat de. Nga don ar tylli ki account mynta ma, nga don ar tylli ki account jong ka game, jong ka aïu, jong ka BGMI, to hopefully ba kawei ka dei kaba dang thymmai pat de. Ngam pat ju ïalehkai mynta, tip ka long ne em, to ong chat, ka long ne em lada ngan ïalehkai bad phi da ka account kaba dang thymmai, ngam pat ïalehkai mynno mynno ruh. Ngi dang shu ïaid. It's okay, lada ka heh kane ka screen ruh kam lei lei. I think ngam donkam green screen, ïa mynta ngam pat donkam ne ban leh kita kita, ka ngan pynlut por ïa ki, to nangta ngan leh pat de, phi la ai jingmut ngan sa leh. Ka screen nga hap hi ban pynheh namar nga kwah ban pyni ïa ka dress ka jong nga ruh. Ap pyni nga ïa phi mo, kane ka dei ka jersey ka jong ngi, jong ka Jubilant Divine Esports. Lada phi kwah ban order na ka liang ka jong ngi, ngin ai ka order. Kine dei ki merchandise ka jong ngi. Lada phi kwah order, peit, ngan pyni nga ïa phi mo. Ïa ni. Jubilant Divine Esports, i, JDX. Uff, ei, ei, jai jai mo, da respect ine mo, peit, respect. Te nadien ka jong nga pat, ngan pyni nga ïa phi, long kumne. Wei ngan ïa shuki khyndiat tok, ngan pyni nga. Phi sarong beit mo, ne em. I bang ne em, ong. I bang ne em. Phi kwah ne em, to ong se, ong na ka liang jong phi. Lada phi kwah te order thar thar, ngi ruh ngin pynprint thar thar, ngin pynpoi thar thar. To, kam lei lei. Tang ba ka da heh ruh ka skin kam lei lei. Na ka liang jong nga ngan sa pynbit pynbiang bha kham hadien mo. Ne lei lei ïa mynta ngan nang ïaid beit kumne beit ne em. Te kamera biang ka ma shisha nga khlem pat peit naduh mynne shisha. Phi la ong kumtu nga kum buh jingkynmaw na sa jingbit. Buh jingbit la hel de. Okay, kam lei lei. Shñiuh jong nga phai shai. Okay ta. Mynta kami te kham biang hi nga trai. Nga ta ong phniang phi mynne ka sngi la tyrkhong la ïeng mynta la dem. Te to, get ready everyone. Ngi la ready, baroh la ready. Let's get ready. Come on. Te once again, ïoh ba nga kum klet shuh shuh mo. Ki teams mynta ka sngi ngan pyni ïa phi hapoh screen mo. Ngan pyni ïa phi hapoh screen. Ki team mynta ka sngi ki ban ïalehkai. I'll show you on the screen the team that played today, that will be playing today. These are the team. Yesterday we have played the slot one, slot B. So today we'll be playing by slot A. So the team will be playing today, these are the team. Wait, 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 wait. I'll show you on the screen, okay? I'll show you on the screen and then you check your team. Which team did you support also? Let me know through the chat and I'll show you. Sorry, sorry. I eat a lot. Sorry, sorry. Nga bam tung tap teliat maw phi ta kynmaw ka sdang dap. Nga kren naduh shu tip ka dap ne em to peit tu. These are the team. These are the team. Kaba na ka liang ka jong phi phi lah ban ïa kyrshan. Let's go, chat. Come on. Group A. Slot assignment of Group A on the JDX Games screen today are Divine, one of the best team. BG, you could see the pressure, the push. Lut and DI, always ask the name. Zichahe, Miramar team. Remember, I'll put that one. Miramar because of Z's aim. Yesterday we saw the legendary, he came back on my screen. Master YouTube Wanrop, yesterday he joined with me on my screen. So, welcome back again. Moi Wanrop sa shisien. And one more thing. I'll continue. Team Kolis E. Kolis! Oh my God, Kolis. Today also, I think you could burn down the lobby. Come on, guys. Burn down the lobby. Burn down the lobby. Okay, I forgot. One of the, in the comment section, in the chat, he's saying, "I sue." Yes! Sue! Sorry, guys, I'm a Ronaldo fan. So sorry, so sorry. Don't mind, okay? To those who support Messi and all, no, I don't mind at all. It's legend. He's a legend at the same time. But from my end, I support my own idol. Don't worry, don't mind, okay? Don't mind at all with me, okay? Okay. Okay, and then continue. Team KPE also, they are one of the team that I've been watching for the whole past days. I mean, they are the best. They are good. They are very good from their side also, their end also at the same time. And then Team Noob, Noob also, they're playing really good from their end. Red Bull. I remember Red Bull. Come on, guys. Give them a clap. They'll play good tonight, I think so. I think so. And I wish them the best for tonight. EKLMN. EKLMN. I don't know, guys, if you're still playing by your own team like you played before in the previous screen. I think the players are too good. Team Mission. I don't know you guys. I think this is the first time I met you. Maybe I know you guys. I saw your name here also. Then all the best for you guys. Then Scope One. I welcome you actually on my screen. I welcome you, Team Mission, on my screen. Keep continue. Keep supporting me and keep join our screen also at the same time. Okay, and then Team Scope One. Yesterday, Scope One. Team Scope actually he is there, but one of the players is not there. I think Scope One is not there because I think in the game also, hapoh game ruh kam don te phi ka Scope One. Ma, jingshisha nga bakla, are yaar. Ki don tang Scope Two, Scope Three, Scope Four. I forgot to share the link, I think so. So, share the link. Okay, link, link, link. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Sngewbha ban pyndaw ïa kane bro. Yes. Wait, I'll text one of my friend. Okay, chat, come on. Let's go. Zee Chahe fan is here. Okay, Zee Chahe. Your fan is in the chat. Your fan is in the chat. And yes, guys, I'll continue with the team. Team BRDR. Team BRDR. And the previous game, I saw that you a little bit lower than the previous game. So I wish you guys you play your best, give your best tonight. Team W Esports, you're the first time. I welcome you here on my screen. Nga pdiang sngewbha ïa phi ba la wan. Team INT Official. I don't know you also, guys. I hope. Oh, no, no, no. I think I know you guys. I know one of the players is INT Reapers. Yesterday he did play on my screen. Te nga kyrmen ba u INT Reapers un ïa u dei ka team jong phi ne kumno ngam tip long tang ba ka kyrteng jong phi mynta ka dei ka INT Official. Okay, to don bok ïa phi ki paralok kiba join. Team Friends. Friends, I see you. I see you. Last screen phi leh kumno, I see you guys. To kam leh pat de. Sa lehkai bha mynta ka sngi ruh. Team OTF Esports. I think I know them. So guys, slot A, Group A. Remember this. Okay, sorry, sorry, sorry. Wait, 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 wait. Ala kum pynkhiah ïa ka ïa u. Slot A. Slot A. Watch out for the team 18 OTF Esports. You saw on my screen, no? That's my father. Actually, dei i pa nga, dei i pa nga ito. Tang ba im don shuh. Last week ngi dang dap shi snem. Nga long emotional bha lada nga ïohi ka dur i pa, tang ba nga kwah hi ba ngan buh beit hapoh ka screen jong hapoh mobile. So it's okay. To okay. Ngam lei. His blessing. That's why I'm here. To ngin ïa kmen lang mo. Te nangto kane kawei ka team nga la ong ba nangne shakhmat ngam kwah shuh ban ïohi kumne ki jait kyrteng, kumne ki jait team. Ngam kwah ban pynïathoh kyrteng kumne namar ngam kwah ba mo da kaba burom kata. So ba ban change ïa kine ki jait ki kyrteng. But next time also we won't allow any team kiba ai kulmar. But na ka liang jong nga ruh lada nga ïohi ba ki don ki kyrteng jong ki players ruh kiba ai kyrteng ktien khlem akor em, nga kyrpad da long kumno sngewbha seh. Ngam lah ban ong ban ym pdiang, long re nga hap hi ban ngan kick ïa phi napoh ka screen ruh kumjuh wat seh ei ei. Te to nangto kane ka team la BEI, nalor kata ka team 20 OIG Esports. Welcome guys, ngam pat ju ïohi ïa phi. Bad ka team 21 Fury. Welcome for you the new team hapoh ka screen ka jong nga ba ngam pat ju ïohi mynno mynno ruh. But this time I welcome you guys. Anyone lada ki kwah. Are, don ba text nga hapoh hangne te ïohi beit. Don't text me here. Don't text me here. Wat ju text nga hangne mo. Okay guys, to katto phi la ïohi ki team nga tharai tang katto hi nga tharai ka la biang mo. Te ïa kito kiba kwah ban text nga text hapoh chat nangne shakhmat, nai text hangne hapoh ka screen namar ba kan sa ïohi hangne ka screen pat de kam ïahap hi mo, dei na ki don ki bynta kiba ngam lah ban pyni hapoh ka screen. Okay guys, na ka liang ka jong ngi ka don kawei ka jingwan phah message mynta mo. Okay, not a scope 1, it's a scope 2, scope 2, team scope 2. Mo ka dei ka team scope 2 kato kaba mynta. Te kam dei team scope 1, scope 2. Okay, scope 2, welcome you guys and all the best for tonight. It's a team 13. Mo. Okay, everyone get ready, almost there. Te na ka liang ka jong nga ngan share ïa phi hapoh ka chat mo kiba kwah ban join bad nga ban ïalehkai. Mano ba kwah ïalehkai ngan ong shuwa ïa kata mo. Sa shiteng kata te nang don. Mano ba kwah ïalehkai? Mano ba kwah ïalehkai bad nga ong. Ong chat ong. Mano ba kwah ïalehkai ong lypa mo. Nga ngan ïalehkai shuwa da TDM. Shi game ar game, kiba kwah ban ïalehkai bad nga, ngan share ïa phi hapoh chat. Te kiba kwah ban add friend nga kin sa add. Nga ruh ngan pdiang ïa phi iwei pa iwei. Ngan share nga ïa phi. Ngan share hapoh chat mo, share hapoh chat. Lada phi kwah ban ïalehkai bad nga mynta tang ha TDM, ngan share ïa u ID jong nga. Ka screen kam shai. Okay, I'm doing this. Peit bha ïa shyllang jong nga mo, lada phi ban duh ithuh bha. Ïoh ba ngan deng mask na wei ka por. Peit na shyllang mo, donkam ban peit na shyllang, ban duh ithuh. Come on, chat. 5567773360. Okay. To. Nga la share. Mano ba kwah ban ïalehkai TDM bad nga, wan se wan, wan se wan. Are wan te. Oh, Venom. Oh, Bankor Dorwadri, you are here. Te kiba kwah ban ïalehkai TDM. Ha? La dep. Yes. Okay. Oh, sorry, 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 sorry. Ngan share nga tu mo, bro. Ngan share na phi, sorry, nga la share, la share la man. Te, okay. Yo, bro, mo. Okay, kiba kwah ban ïalehkai bad nga, ki lah ban join bad nga, ngin ïalehkai TDM mynta shiphang, kino kino kiba kwah ban join, nga ïohi ba la don, tang ba ap shuwa, diat to ngan sa pdiang. Te ong, Kloi Wood. Katu ka dei ka game jong nga mo. Okay. Come on, guys. Mano kwah ïalehkai? Ngan shim break khyndiat. Ngan dih dih um khyndiat tok mo. Um. Bankor, Bankor, I saw you on the chat. I saw you on the chat. Ben Thamai, let's go, Team Kolis, Team Kolis. Your fan is here. Te don't let down your fan. Nga te nga kyrpad beit, don't let down your fan. Namar ba bapli ki la wan kyrshan ïa phi. Wan se, wan. Ale wan se wan. Nga lei nga kloi ban pdiang beit i paralok kiba kwah ban ïalehkai lang nga. Ale wan se wan. To kan to. Mano ine pokan. Add friend mano ine. Send you one mutual help. God. Receive. Haba ïoh pray te mo. Wait, what is this? Naruto Uzumaki. Nga ka ïing nga khlem pat shna, te phi nga ka ïing ba ïa shna lem kiwei mo. Ngin ïalehkai TDM shuwa shi kti ar kti, mano ine. Hi bro, hi. Hello. Oh, nga klet on. Hi re hi. Hi re hi. Hi re hi. Hey, Bankor, leh TDM shuwa shi round ïa chong. Okay. Ani nga pat download re nga. Ngam pat download re. James, I'm not sure what to do. What happened? What's going on? Yahiko Pain. 3345. Balei, jia aiu? I'm not sure what to do. Kaei, jia aiu to ai sa comment section. Jia aiu, pyntip ïa nga. Pyntip lem hangne, ba ngin ïa tip. Lane lada kam long ban pyntip te kam lei lei na ka liang jong nga lei te ngam biang beit. Mo? Don ha live. He, nga don ha live mynta, nga don ha live. Yes, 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 yes. Chal, TDM, shi kti ar kti ïa. Ida. Biang. Ha, biang. Biang, biang. Chal, chal, chal. Ngan add ïa i Bankor mynta. Ta sdang sdang mo, shu kti kti. Okay, shu peit ka jingïalehkai jong nga ka long kumno mo. Nga ngam da dei pro kumba ïa pro lem phi sha mo. Ngan shu lehkai sdang marwei khyndiat. Wat ju ïa rkhie beiñ mo lada ngam leh nga mo. Ïoh shibit phi phin ong ïa nga, "Eh, James, hi balance start phi ha lai ki briew ïa lade pat phim nang ïalehkai." Te teng teng ka ju long ta em. Ki nonghikai kim, are yaar. Are, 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 kane kam dei ka ïu jong nga. Are, ka balei ka kane, kane kam dei ka jong nga. Are yaar. Customize. Balei ka poi kumne, balei ka pra kumne. Imat ba ngam ju plie ju na balei ka long kumne. La wai la khuri hura kane ka ïu jong nga peit. Ka la khuri hura ka. Ha, setting. Nga tharai nga hap cancel shuwa phi. Kane, kane te, kane te, kane te, kane te, kane te. Kane te kam, ka la bakla khuri hura nga te. So sorry, so sorry, nga hap sangeh imat lehkai namar ba. Balei ka khuri hura kumne sha? Okay. Kam long shuh phi ne te. Kam dei te kumne nga ji sha nga buh. Balei ka. So sorry guys, nga ji sha kam dei kumne ka. Ayu ka jong nga kan. Kane ka dei kam dei ka setting ka jong nga ji sha. Ine tu ka phi kan kam dei ka setting jong nga kane. Balei kane ne. Nga la bakla kumno ruh ngam tip. So sorry guys. Te ne leh, leh shi kti mo. Ne leh, leh shi kti mo ta. Oh, dang da ka jo. Dang da ka jo. Oh, na eh ta, achet phi na din ka snake. Et da. Ka tu ka style kai na yu. Ndap na, di snake. Di. Sorry, sorry, sorry. Kine ka long tu. Oh, la dei ban off tu ruh. Ym dei ban long tu ha jingshisha. Oh, jling. Ani la bakla setting tang ym dei, ym dei sha. Nga hap shna shuwa phi ka setting hynrei te kam long re phi. Ngan mih noh shuwa mo. Mih noh shuwa ïa chol. Ne te kam long phi ne setting. Bit. 1 HP. Ka kta, ka kta, no. Nadine. Oh, okay ta. Ka la bakla ka ïu phi, ka la bakla ka ïu jong nga. Ka ID ka jong nga mo. Ta sa tang shiphang ngin sdang noh hi mo. Okay, na ka KK Esports ka la ai ïa ka announce. Te to katba ngi ïaid ka games, na ka liang jong nga ngan sa ai ka announcement sha phi shibit. Da la dei ka por ban announce ba ka don ka announcement na ka liang ka jong ngi. Kaba yn sa pynïalehkai. Kaba yn sa pynïalehkai. Te ym dei mynta ban pynbna. Ngan sa batai ïa phi mo. Ki team jong ngi la ïap lut, nga ïalehkai dang shiphang shiphang. Bad dien bad khmat te nga la kum leit peit man ka la pynman te nga ruh. Ka jingbieit te mo. Bad dien bad khmat klet ban peit. Ngim pat da ïa pro than, ïa pro lem kiwei phi, na ka daw ngi nang ïa ïaid beit kum utu masi lur beit. यस्तो खतम चल्दैछ कि। Nice. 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 Isynei nga jingkill jong nga lei tang phra kill. Bun kam phi ta daw. Lei lei da, tangba it's a good fight, good fight, good fight. Te to. Ngin sdang noh hi sa shiphang. Okay, guys. Ngan shim break nga khyndiat tok, and then dang ïa peit ïa ka advertisement jong nga. Mo, ka advertisement jong nga ka long ba ngan sa pyni ïa ka last day ba nga don hapoh Paris bad hapoh EWC. Ngan ïathuh ïa phi nga don ka last day. Te nangta te leit shang pyngngad jong nga hangtei hapoh Paris, ngan ïathuh sarok ngan ïathuh. Ta ka daw. Te ngan ai break sha khyndiat namar sa tang 7 minit ngin sdang noh hi artat ïa ka match. So see you guys. And kiba support ïa ki team jong la jong. Come on guys. On the chat, on the chat. Spam sa ïa ki team jong phi, spam beit. Ai spam beit thar thar beit. Come on. Mo. Mo. Spam beit. Share thar thar, spam thar thar. Okay, come on guys. Okay guys, welcome back again. Ngin sdang noh hi artat. Ki games ki la, ki players ki la ready. Te baroh kiba ïa kyrshan ïa la ki team ki team. Welcome, welcome back. Te sngewbha ban spam, ban chat, ai ka chat se thar thar se wa jar jar kumno. Thar thar, klewut. Ïa ki team jong la jong. Pyrta kham jam. Pyrta ba ïa nga ruh peit ne JD. Oh sorry, ïa peit ïa to. Peit, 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 peit. Ine. To se. Come on guys. Ka por ka la dei. Ka game la jan sdang. Ki team ba ibang. Ki team ba ibang. 2 minutes left. Come on, 2 minutes left. Ta. Chat, ïoh kane, spin ïa Exut. Ani, wan hap na ei kein. Wan hap mana na ei kein ban ïoh ïa ka Exut. Are yaar. To? Maybe another day, another time. Mo? Then, to, kam lei lei. La pyn-eh met. La ready em, baroh? Ready. Ready, come on. Ki team ki la rung. Te sa ban sdang, sa shisien pat. Shuwa ban ïaid kane ka games. Peit na ka liang jong ngi ngi ïaleh katba lah ban pynbit pynbiang ïa kane ka games mynta ka sngi, naduh mynta ka sngi haduh lashai ruh. Katba ngi la ei pat de long lada ka don ka jingduna, lada don ki don, kiba donkam ban pynbit pynbiang ïa ki jingduna. Sngewbha ban kdew lem. Kaei ba ngin hap ban leh kham bha khyndiat, dih biang ka um shisien. Mo, ba ngin dup tip. Na ka liang jong nga ruh ngan pynbit pynbiang biang katba nga la ei. Te batai lem na ka liang jong phi kiei kiei ba ngan leh na ka liang jong nga mo. Kiei kiei kiba ngan leh na ka liang jong nga mo. Okay. Ngin sdang noh hi sa shiphang ki team kiba i bang ki don ha ka lobby, kin sa rung noh sa tang shiphang. Nga marwei shimet te ngan sa peit ki team na ka team College kaba ha kine ki sngi kiba la dep ki tam kput haduh kumba 40 finish ïa kiwei ki team ha ka scrim ka jong nga kaba la dep. Te mynta ka kynti nga ngeit skhem ba na ka liang ka jong ki kin ïaleh bha. Te ngam tip pat de namar ba kin sa ïakynduh lut ïa kiwei kiwei ki team ruh kumjuh em, ngam nym tip de kin leh sa kaei. And then shout out na ka mynta ka team Scope 2 ruh, ngan peit ïa ka team Scope 2 ruh ka long kumno mynta ka sngi kan ïalehkai mo. Mo, batai, ngan peit. To. Na ka liang ka jong nga lada phi ki nongpeit nga request. Sngewbha ban ai comments hapoh chat dang dang ki team aïu kiba phi kwah ban peit. Renal Rani. Hooid. Renal Rani, kyrwit eh beit. Yes. Dei ban kyrwit ngi se ki team jong la jong. Balei ngin ym, ngin ïa long jar jar dei ne mo. Ban shu long jar jar kan long shaei phi. Let's go Soul u ong kumno. College and Chahe will dominate this group. Are you sure? I don't know. Nga shaniah ïa kine artylli nga la jen naduh mynne. But still, kine ki newcomers kiba ngam pat tip, ha nga ki dang long underdog, ngam tip kin long kumno, tang ba we'll see. Lada ka long shisha, all the best for you guys. Mo, all the best. All the best. Na ka liang jong u Let's Go Soul u la ai ïa ne ka comment hapoh chat. Ngi nang peit ki chat baroh khoit katba ngan lah ei ban lah ban aïu. And then, hooid katto. Hey, on the chat please mo. Ïa jai jai khyndiat mo. EKLM, Kiau P4345. Hana nga kyrshan EKLM love. Kumto kan dei ban kyrshan ki team jong la jong. Mih shakhmat kan dang dang. Mo dei ne em. Te ong ïa nga u ka sound ka long kumno, ka sawa palat ne kumno ne ka rit palat, te sngewbha ban pyntip ïa nga mo, khnang ba ngan ïoh adjust. Ïoh ba un sawa palat long ka thait phi, ïoh ka pang shkor ïa phi ruh, ïa nga ruh pang shkor te. Dei ne em? Dei ne em? Ngi hap adjust jai jai. Ynda ngi lehkai thar thar, ngin ïa kyrwit phar phar beit. Te ki team ki la rung, sdang noh shi syndon. Nga ruh nga ong sdang noh. Sdang noh. Sdang noh. To khyndiat ki don ki technical issue khyndiat, kam lei lei, wat sngew ei ei, te kan shu slem tang kumba hapoh khyndiat kynsoit eh, khyndiat kynsoit eh. Okay, 5 minutes eh. Tang ba la ïaid ka por, kam lei all over 5 minutes. Hynrei hapdeng jong ka 5 minute ngi dei ban sdang noh. Nga ruh la kwah ïohi ka team sngewbha ki ïalehkai mynta ka miet. Come on, guys. Nga shong shit marwei marwei na nga hangne, nga la shu donkam da ki audience ban ïa don lang. Dei audience, I mean like, nga dei ban don lang ki paralok kiban ïa shong bad nga hangne, ngan ïa hala lang, ngan ïa pyrta lang na ka liang jong nga, ngan ïa hala lang. Kam ïa shngaiñ te phi mo, dei ne em? Teng teng da ka jar jar, da ka don tang marwei ka long jar jar palat phi. Donkam hi, donkam ne don lang. Teng teng, dei ne em? Nga sngewdei ba ha kine ki por kiba mynta, sa shisien ïa kito ki esports, BGMI, PUBG player, legend mynshuwa, nga sngew ba nga hap ban ïa khot ban ïa wer biang sa shisien ba kin wan phai pat te ban ïalehkai biang sa shisien, ban ai mynsiem biang sa shisien ïa kine ki players kiba thymmai ki jong ngi kiba mynta, ki Gen Z, ki Gen Alpha, ki la don kiba ïalehkai mynta ïa kane ka game. Na ka liang jong kine ki players ki jong ngi, ki millennials jong ngi sha ki la dei ban phai biang sa shisien, dei ne em paralok? Dei ne em? Yohi Ko Paint. Yes, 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 Yohi. Thank you. Yes, obviously, obviously. I love to support the esports content creator, or the YouTubers kiba don la ka jong ka jong ka channel, nga support beit. Free of cost, ngam pan pisa. Ïa mynta. Namar da rit aïu te phi, nang kyrwit beit. Lashai da la heh em tang pyrta em hap. Nang hi, business, business. Em phim dei mynta. Ngin hap pynkyrshan markylliang mo. Te ka dei hi ka bynta. It's not a joke, but in serious note ka long ba ngi hap ban kyrshan lang. Kata dei jingshisha. Okay, mynta ngan sdang noh hi artat. And here we go. May the best team win. Come on, guys. Support ïa ki team ki jong phi. Ka lobby ka la sdang. Peit kitei kiba don hangtei. Ïohi ne em kitei, peit. Ani, ani, ki team kiba i shyrkhei shyrkhei suda hangne te nga la i ma shisha te phi. Ani, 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 ani. Ta. Kam lei lei. Ngin sa dang. Ta, mo. All the best to all the team kiban sa lehkai mynta ka sngi. Don bok ba kin jop noh. I mean, don bok ba kin jop. Mano mano. Te ïa ka dur khmat jong nga ngan weng shisien. Three, two, one, go. Come on, guys. Ha ka chat, spam. Albert Lyngdoh Buam. Oh, James, thank you. ZHF fan, let's go na AC Marwein. Pikachu host, okay, fine. Albert Lyngdoh Buam, sympat eh Bah James. Yes! Ngan sympat ting eh. Ine te ym don kyrteng phi, hap kynriah na shawei phi, ine ym don kyrteng. Ngan leit shano to, ngan leit peit shuwa ïa u Kolis phi ne u Zisim ne, ong phi ïa chat. Ha, wat Kolis ïa im to, Kolis, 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 Kolis. Group A, come on. Group A, come on. Ngin peit ha ka map mano mano ba jom mo. Oh, ka kloi sha ba palat phi kane te. Ngin peit beit ïa kino kiba ïa jom lang hajuh, ka mut kin ïa fight. Mano ban ïoh first kill mynta ka sngi, to ong phi chat. Mano ban ïoh first kill shuwa nyngkong. Te ka first kill ngi hap ban peit mynta ka sngi, ka dang dei ka sien kaba nyngkong kine ki team kin ïakynduh thymmai para ma ki para players. Ka dang dei ka sien kaba nyngkong, ha Rozhok ki duna bha, hapoh military base ruh ki don kiba hiar. Kin sa ïa fight kito na ka liang jong artylli ki team. Te nangto pat de kiba hiar bun ka dei em ki ïapra pat de, ki ïapra bha. Ïa Yasnaya ruh ki don ba hiar. Te hadien nangto Severny, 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 Severny. Ta jong i team Coalesce ki la landing mynta na ka liang ka jong ki, hope for the best ba kine ki don ne em ki teams kiba ha marjan jong ki pat to. Oh, im don de, ta, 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 ym lei lei, ym lei lei, ym lei lei. Ngin peit ïa kita kiba leit hapoh Severny ne ngin peit ïano. Ngin peit shuwa ïano, ong phi chat, ong shuwa phi chat. Oh, ka zone ka don ha center bha jong ka map. It's a good, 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 good opportunity. Hangne lai tylli ki team ki don, ngin peit shuwa ïa kine. Mano tu ba la ïa fight, nga khlem ïohi. Hei tu ba la knock shuwa. Hei tu ba la knock shuwa mynta da ka shotgun nga ïohi na po, reading feed, ngan dei tang ba ngam tip dei mano. La dei ban khynroo put put puk puk kein ka khmat jong nga ruh kaba suki te leh mano kein wat sui ai mo. Paralok. Te ong phi hapoh chat ngan peit shuwa ïano. Namar ba kine ruh ki don hapdeng jong ka jingïaleh te ngan peit kine ruh kiba don na marjan marjan mo. Te nga ïohi ba kyrteng Yash. Yash aïu ruh ngam tip dei mano tu ba ïa fight mynta shiphang. Nga shu i salit ba ki la sdang ban ïa fight, ki la sdang ban knock iwei shuwa. Kine hi kiba ïa don lang hangne. Kine hi ngan peit shuwa. Ngin peit shuwa ïa kine. Ngin peit shuwa ïa kine mo. Ki ïa don lang hajan hajan. To. U Enbo u don lang ha ka team number 5, team Lut DI. Ryngkat ki ïaleh pyrshah ïa ka team number 12 jong ka team Mission. Kine ki team kiba nga ïohi mynta ka sngi ka kyrteng ka jong ki ba rani tang ba nga la ïohi, nga la ïohi, pat de nga ïohi. Mano ba la ïa fight shuwa mynta shiphang, nga ïohi ba ki don ka jingïa fight na ka liang ka jong ki. To to. La don ne em ba khlad nangto shisha ngam ïohi da nga mynta shiphang, dei mano ba kwai ba la knock shuwa. Ka pra bha ta ka ïohi ki nang bha. Tang ba nga shu ai jingmut ïa ki team player baroh khoit mo. Phim dei ban ïa kyrkieh haba phi ïa fight. Ïa fight jai jai. Ïa fight jai jai. Peit kawei ka tactic ka long ba khnang ban ïoh ïa ka zone haduh ha last em khnang ban ïoh ban ïa fight lang. Jowai lehkai bha. Jowai la knock ïa lehkai bha nga ïohi ïa ka reading feed. First, u Khasei u la siat ïa u Team Monster. Ïa u Team Monster. Mention ïa nga mo, ngan mention ki kyrteng na i reading feed, sngewbha ban mention ki team ïa u Jowai, u la knock ïa u. Come on, la siat na ka liang jong u Khasei, Team Monster, salit ka kuli noh shisyndon, Barani u la knock ïa u Team Monster. Na jong u la pyndep shisyndon. This is the first kill of the night. Ka team number 12, Team Mission, Barani u la pyndep ïa Team Monster. Ïa ka team Lut DI, Lut Andi, Lut Andi, sorry, not DI, Lut Andi. Ka first knock u la lah ban pyndep na jrong u ïeng Barani, shalak phi Barani, kumno kumto phi leh. Mas ba i, ka jingïarap paralok, la pynduna HP shuwa na ka liang jong u Khasei. Hangta skyrwit sa u Barani na jrong, leit shisyndon, hangto phi leit ïeng te, don jingma phi, don jingma phin kiew sha jrong ruh. Katto ki la dei ban tikan, ki la dei ban push noh shisyndon ha jingshisha. Te na ka liang jong u Khasei sa shisien imat, u Enbo mynta sa shisien imat. Un sa push, kin sa push, namar kin sa tip ba kine sha ki la sdang duna ki players. Bad nga mut ban ong kumne, ïa ki team sngewbha na ka liang ka jong phi, haba phi ïa lehkai em, lehkai jai jai. Phim dei ban kyrkieh ban ïa push than. Nai pyni haduh katta than. Pyni beit haduh ka final se, pyni beit haduh final beit. Poi ha ka last stage beit. Dei poi beit se stage 6 ne stage 7. Ïa u lehkai bha la knock. Kita se ki la ïa knock. Te ngan peit ïa ine hapoh Yashnaya. Ki la ïa fight. Ka reflex ka jong i tip ïoh ne em ïoh shah knock la pynman u Jowai first. U Jowai first. U la pynman naduh mynne nga i ba ha ka reading feed u la pynman naduh mynne. Hangto u la ïoh ban knock. Ïa. Ïa wei te. Oh, Master Shifu. U la knock ïa Master Shifu. Hangtei pat de. Exodus u la push. Na ka liang Jowai Frost. La shah pyndep shisyndon da ka team. Da ka team number 9, ka team Noob. Ka kyrteng Noob pat de ki ïa pyndep ki wipe shisyndon. Ïa katei ka team napoh ka lobby. La wipe shisyndon. Kumno kumto ïa jong Barani. Oh, jong ïa u. Ïa jong Exodus. La shah wipe shisyndon napoh ka lobby. That was the best. Bad na ka liang u jong u Nox, Xenox, BBN Xenox, u la ïoh ar kill, bad na u Jowai Frost, u la ïoh shi kill, Xavier shi kill. Okay, mynta ngan change noh ïa ka jingpeit namar kine kin sa ïa wan. Ma ka zone ka don ha center, ba ïoh ha center dei ka team. Ka team kaba ïoh ha center ba ka dei ka team INT. INT Official ka la ïoh ha center ba na ka bynta ka map. Te hynrei to hangtu ka la dei ka por ba kin rung noh shapoh ka map. Kin rung noh shapoh zone, nga tharai kine baroh khoit ki hap ban ïa push shapoh zone. Lada kim push, habar ka don jong ka Z Chahe, ki don habar jong ka zone Azarki. Te nangtu ki dang don shatei shabar jong Stalbar, ki dang ïa don. Nga tharai kite ki dang ïa fight biang kite ki team ar tylli naduh mynne namar ba ki ïa don hajan hajan bha. Ngan ïathuh ïa phi khyndiat em ka shan jingeh bha ïa nga namar balei nga peit ryngkat bad ïa ka, nga spectate ryngkat ha kajuh ka por bad nga ai jingkren ha kajuh ka por, nga cast ha kajuh ka por em. Ka shem jingeh bha ïa nga ba ngan kren, wat sngew ei lada nga sangeh noh hapdeng jong ka jingïalehkai ruh phim dei ban sngew ei, phim dei ban sngew kynjah namar ka games pat kaba bang te. Peit beit ka games kein kumno ki ïalehkai dei na. Ngin peit sha kine jong ka team jong Amoxicillin. Hangtei ki la ïohi ba ki don hajan, te ka daw ki la ap shuwa ïa ka team jong ka KP. Ka team jong Amoxicillin ka dei ka team BG. Ka team BG kine te ki pynma bha shisha ngan ïathuh ïa phi. Ka team BG ka pynma bha. Naduh kine ki sngi ba la dep ruh ka pynma bha. Bad ka team KPE ruh kam dei ka team kaba jai jai. Nga la ong ïa phi ruh mynne pat ba sdang ba kine ki team ki leh thikna thikna haba ki ïalehkai. Kim ju ïalehkai malu mala. Mynnin ka sngi ki team kiba mynnin ka sngi nga ïohi ba ki wan ki ïa push kloi bha, ki kut kloi bha tang stage 6 ne 7 ruh ka la dep noh shisyndon. Te nga ngeit ba kin ym leh kumba leh mynnin ka sngi, mynta ka sngi namar ba nga ïohi ba mynta ka sngi ki don ki players kiba la kham senior khyndiat, kiba la kham veteran khyndiat, te kin ïaleh. Nga ïohi kin ïaleh jai jai. Te ka daw lada ka long kumne shibit ha last em ngan ïathuh ïa phi kan i ma ngan kynmaw namar lei. Baroh baroh kin don hapoh zone. Baroh baroh kin don hapoh zone. Baroh baroh kin don hapoh zone. Na ka liang u JKP, KP Yokani u la damage. U la damage ïa ka team BG. Tang ba u la wan swait khyndiat u la krat noh pat um kwah re ban ïaleh namar ba ki don hangtei hapoh te ma ki ki don open air. Te ngam tip pat de kin her ne em. Hangtei u la ïohi katto u khlem siat, nga namar u la siat. Balei u siat katto? Yokani balei phi khlem siat katto? Imat ka reflection ka jong phi ka duna ne balei ne? Em phi ka shu kren sngewtynnat phi, ym dei ban thew ïa nga mo. Nga kan shu, oi, la pynphai ka la pynban na ka liang jong ka team BG ïa ka team jong i KPE. La shah pynphai ka la pynban to. Te ruh ki peit ne kumno ne, i peit i mat tharai. Nga ong kita ki ap siar bai, ki ap te, ki ap te, para bai ap te, ni ki map re. Amoxicillin u la ïoh shi kill. Amoxicillin u la kloi ban ïoh shi kill, nga khlem ïohi naduh mynne. Te sa kino kino ki team mynta kin ïa poi lang hajuh. Peit, peit, peit. Ong lang chat phi hapoh chat, ong. Kino kino ki team. Hangne ngi ïohi ba ki don ha marjan ka team jong TK, ayu. Ka team jong police. Ki don hajan ka la pyllait na ka liang jong u Venom. Khlem ïoh damage na u Venom. Hangto la dei ban ïoh ban clear. De Venom na ka liang jong phi kumno phi miss katto jingshisha phi la dei ban kyrwit. Beh mynta, beh te, beh. Oh, da ka Ferrari beh. Oh, kane te ban ïoh shong ma nga lei te ngam hiar shuh. Tang ban ïalehkai. Thait, shong kali rem te phi. Kumjuh ngam tang ïoh shong kali rem dor te. Balei shu i, i la i. Beh, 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 beh. Ïoh da ka kali. Te ki la don hangtei hapoh, tang shu push shakhmat ki don hangne hapoh ïing. Hangne kin ïaleh team Kolis. Team Kolis to ki tip ne em ki don hangne hajan. Tip ne em, ki tip ne em. Tang shu bakla khyndiat ma kin sa ïoh third party na ka liang jong ki. Jong ka team BG kan wan third party lada bakla, lada kumno kumno ïoh, tang shu i ka reading feed. Ba kan don ka jingïanok, ka jingïakyrwit. Bad ka team KPE na ka team Kolis, nga tharai kan don beit ka jingwan third party. Hangne kein ka kham i bang. Hangne kein ki la ïa pra mar shiliang. Hangne te ki la don ka nongpeit bad kin sa beh beit. Ong chat mano ban lah ban ïaleh tharai lada kine kine kynduh. Hangne ki la don lang. La ïohi la shah knock u Mark. La shah pyndep shisyndon na ka liang jong u Kolis ïa u Mark. Katto ki la ap da u nit. Ki la ap da u nit. To. Ïoh em, em, em. Are katto, pynkup khlem knock. Okay, nice. Na ka liang Kolis u la ïoh ban, na ka liang Kolis u la ïoh ban. Hangto la pynphai lang ryngkat na ka liang jong Venom ruh kumjuh. La ïaduh para iwei player, la ïaduh mar uwei, mar iwei, kine la bha kine. Kine te la thikna, kine la thikna, thikna, kine te kine la thikna, thikna. La kuk nade u Brown, la kuk nade u Brown, la kuk nade. Ïoh jling. Ani nang mutdur la damage tang ma khlem ïoh damage kumno kumto. Tang ngan peit kite nangte ruh ki la wan. Kite ka team 18, ka team OTF ka la wan. Hangto te tip ïoh ne em kite peit kin sa ïoh ban kill, ki ïoh ban finish syndon. Hangto third party nadien shisyndon u kyrpang. Ban pyndep syndon ïa kane nadien khlem check ïa ka surrounding. Kane hi ka game kaba i ma. Ba thait em lada phim peit ïa ka surrounding em kaba ma dei hangne. Hangne la push u kyrpang ïa u ïa kane. Ïa u president. Ïa ka team u KPE na ka liang jong u. Ka jingïafight kaba i bang, oh la shah knock shisyndon, ba la shah pyndep shisyndon ïa u president. One third party na ka team jong OTF. Wat lehkai, ar ngut kine ruh ki la duh, na ka liang interior ruh la duh. Im sa tang u Meban. Hangto la ïoh ban knock, bad u kyrpang ruh la shah knock, knock kumjuh hi ruh mar ïa ban phai. Wat lehkai u Venom mo, wat lehkai u Venom. Venom, he's not coming for a joke. He is prepared for this lobby. La thikna shisha. Phi kine ki games kiba ïa pynphai para ba ïa pynphai, pynphai para ba ïa pynphai. Hari, nga te nga la push up hi nga. Nga la push up. Nga la push up, nga la push up. Ani katne. Te mano hangto dang don, baroh lai tylli ki team dang don hangne. KP Brown u don hangte hapoh, ka team jong Kolis ki dang im baroh lai ngut, peit ki team kine ki play. Ki play beit kum shi paralok beit kin ym ailad beit kine phet iwei iwei peit. Na ka liang jong kyrpang, hap ban peit shuwa kine paralok wat sngew ei mo. Kine kin sa ïa fight bha nangne shakhmat. Kin sa ïa fight bha. Namar ba u Venom ruh dang don. U Venom la peit hangte Kolis ruh dang im. Te na ka liang jong u T, u Chili ruh dang im. Na u Meban ruh dang im, kyrpang ruh dang im. Last round u khlem khiah shuh ïa lade, to ngan peit ïa u Venom. U la peit peit jai. Bakla la ïoh ban knock shisyndon hangto na ka liang u Venom ïa u kyrpang. Ki la push na ka liang ka jong ki. Bad hangne kein kaba i bang ma. La leit u OG, OG Kolis, Kolis, Kolis one of the best player ha ka lobby nga tharai. Kan don ka jingïaleh kaba i ma bha. Hato lah ne em ban pyndep ïa u no. Tang ban ïoh knock ruh lade ban ïoh ban pyndep. U Last Brown u la pyndep shisyndon ïa u. Last Brown na ïa fight bad Venom. Hangto lade ban ïoh lad na ka liang jong u Meban lade ban push. Hangne tang ba khlem lah namar ban shah knock ïa u paralok jong u ha kane ka por kaba mynta. Kolis la ïoh ar kill. Ar ngut ki la duh noh, ar ngut ki dang im. Hangne kein ka i bang. La ong ka fight ka long kaba i bang. Mat ka ngan ong noh chat ong. Dei ne em. Phi ong don OIG Hiruzen. Yes, one box, show the skill, boom bam, boom bam. Ka dei shisha. Te ngan peit biang hangne tip sa mano ba dang im hangto, sa tang u Venom bad u Kolis. Hangne shiliang la krat noh na ka liang Meban bad u kyrpang. U kyrpang u dang ap, u Meban u la phlang, kane ka game tactic ka jong ki ba kin ïada. Ba kin ïa fight mar ka liang mar shiliang shiliang. Te Kolis u ïohi ne em ïa ka jingïaid jong u Meban na shatei shadien. Ani nga la hala namar ba i bang mar ka game te phi wat sngew ei mo kine ki chat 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 phi wat sngew ei. Mar ngam ban se nga hap hala namar ba katne te phi na ei phi pynïoh kumne ka jingïa fight. Ki la ïaneh hangto nga tharai kine sia te la thikna ki sa ïaneh hangto hi. Tangba ki team ruh kiba bun ki sa dang ïa fight mynta nangne shakhmat. Tangba kine baroh ar tylli ki team ki la ïa leit noh para ar ngut. Ngam tip mano ba dang sah, mano ban sa dang ïa men leit noh ka lobby. Nga kyrmen ba ka jingïa fight kan poi shaduh kaba kut hi. Bad hangne na ka liang jong ki team jong kine wi ki team la ïa poi lang hapdeng. Na ka liang Venom u la kyrwit. Black Panda u la knock ïa TSM1. Black Panda. Te ngan peit ine ruh. Ine la shu ïa fight jngai te ngan peit shuwa ïa kita iwei. TSM. Une u Blank u la siat. La shah knock Kolis u Meban Gaming. Knock u Kolis u Meban Gaming. Hangto ngam tip shuh kaei kaban jia. Kitei ki jong OIG ruh, Chameleon ruh la shah knock. Iron Sight la knock ïa wei lai saw. La shah pyndep shisyndon phi na ka liang jong kine sia Black, ka team Black, ka dip. Ka team Black, ka team jong ka Friends, ki la ïalehkai lang. Ki la pyndep ar kill na ka liang jong u Panda Marwei. U la lah ban push. Na ka liang jong kine jong u Kolis ngan peit biang sa shisien. La shah knock ïa u Meban, tip u Kolis u don em ne hajan. INT, Team Friends ka la knock biang sa shisien ïa u BG Ace. La shah pyndep shisyndon ïa ka team OTF Esports La clear, la wipe shisyndon napoh ka lobby na ka liang jong ka team jong u College. Kumto kein nga ong nga ba kine ki team jong College kim dei kiba shu wan jar jar jai jai te. Kine ki da wan, ki wan da ka ding. Ki wan ba dep, don't take it lightly. Namar ba ynda ki la khie im kine te wat kren kai, wat lehkai, kim wan ïalehkai, ki wan leh shisha. Ta ka daw team OTF leh bha. Leh bha te. Phi wan ha kane ka lobby, ha kane ka scrim jong Bah JDX James. Kam dei ka scrim kaba tlot mo paralok, dei ne em? Kam dei ka team kaba tlot. Ki team kiba ïa bam beit, thrum thram beit. Te ngan peit sa ïa kine jong ka team jong BG. La kyrwit u Amoxicillin. Hangto la shah knock ïa u paralok jong u Amoxicillin, ka team BG la shah knock ïa u paralok jong i nadien i Mathrai. Ba la wan nangte na side jong ka team ITF, ka team Friends. O, ka team INT Official, ka team INT Official, team INT ka la knock ïa ka team jong BG. Ki khlem pyrkhat ba ki don hangto, nga tharai imat. Ki la dei ban sngewthuh kein ba ki paralok, ka surrounding hap ban check, kaba ïalehkai em, surrounding, always check the surrounding. Check the surrounding always. Always check the surrounding. Kan jan rwai jingïeit kumno mynta, ka la ibang lut ka game mo. Ibang ne em chat, to ong phi, ibang ne em? Thank you, let's go Soul. Best streamer na pdeng ki Khasi baroh. Yes, thank you very much. Na ka liang jong nga, nga pyrshang kan ba lah ei ban pynsngewtynnat ïa phi. Khublei shibun eh, nga na ka liang jong nga ngan pyrshang kan ba lah, Dame Ryntathiang. Khublei shibun eh, shisha. Ngan pyrshang kan ba lah ei, long hynrei ngan peit shuwa ïa kine mo, ngan peit shuwa ïa ka chat mynta, ngan sa peit kham shibit mo. Te to na ka liang Amoxicillin u la peit beit siar tip un pioh pyndep ne em, te paralok jong i pat nangta dawai ha leit hospital shuwa khyndiat. To kam lei lei, donkam hi ban sumar shuwa ban leit ïaleh thma. Shu leit tyngkoh, leit tyngkoh, sorry, ïong tyngkoh. Leit duna nangne nangtai jingpang shitom nong shaei phi. Te kita kiban ïa fight. Te ngan peit lang ïa kita ruh mo, ki don nangta jan mo. Ki don nangta jan, te ngan peit lang ïa kita ruh. Te nam ki la ïa fight biang sa shisien team College. Ki la ïa fight biang, ki don stuck lang lut kine em, kim salia shisha. Peit College ruh kyrwit peit une te. Oh my lad, shisha te jai jai sa College. Phi don stuck lang lut, phi dei phi ban push than ruh tu. At least nga kwah ïa phi ban long ha ka final stage ba phin ïa fight te, ym dei hangne. Ap shuwa seh, phi la ïoh san kill na ka team ka jong phi. Steady seh, steady. Ym dei ban leh kyrkieh kumto, phin leh kyrkieh kumto te nga pynlut ka ngi phi. Oh, u Venom nga ka dang khroh ban ong jai jai. U la da beh ka la pynban wut wut khlem na map hi ruh. What? What is going on here in the lobby? Chat, what's going on? Ki khlem wan leh jai jai kine. Ki khlem wan leh jai jai kine. Kine ki mut ban rule beit ïa ka lobby. Na ka team jong u IG ruh Esports, OIG Esports ruh, kine ruh khlem wan ïalehkai. Ki mut ban ïa fight tikna tikna beit bad ka team College. Kevin, u El Ninja u la knock noh. Ni ri fit tang ba hap ban peit shuwa kine wat shu ei mo. Bah Rani la knock, la pyndep syndon ïa El Ninja. Ïa Ninja. Haei kito ki ïa fight naduh mynne tram shi tram, nga khlem peit naduh mynne. Ïa kine ngan peit shuwa nga mo. Ïa College la peit siar hangtei, College tip haei ki don, to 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 to. Peit seh. Ki la flank nei. U nade la cook. Serium ïa Badu Lyngdoh la nade, la knock. Hangtei ki dang ïa fight, kane ka game te nga la i bang da thngna phi, ki la ïa don lut ka jingïa fight ha man la ki jaka. Hangne ka nga song nga. Peit hangtei. Zeha, ïa Niza la knock ïa Zeriaton, la pyndep shisyndon. Kine ruh ki dang ïa fight, nga hap ban peit kine te peit. Wat sngew ei ei na ka liang ka jong nga. Ka lobby jong u JDX James ka la rhem pok pok. Hangto la knock na ka liang jong u Venom. Venom u tip ban leit kyntur haei. Katto te. Ban ïalehkai ïa ka team jong Venom te. Wat lehkai, wat lehkai. Venom la pyndep shisyndon. Nga isynei ïa une u LO. U don stang marwei. Namar ba ki paralok ki jong u ki la leit noh baroh khoit na ka team OIG, OIG zero kill. Krat noh shuwa ba ïeit, krat te lada phim krat ha u College te nym pyllait. Venom ruh nym pyllait, kine ki nym map. Ngeit ïa nga seh. Ngeit ïa nga te tang khyndiat, shu ngeit ïa nga tang khyndiat, lada phim krat ym long te ym long. Tang ba da ban krat ruh ym long. Namar ba u Venom ruh u la peit. Ani hangtei te la kut jingim hangne te. Shaei kin ïa phet kumne. Ade sha phi, phi hap shong hajuh. Venom la peit siar. Oh, ki skill. Ïohi ki skill hangto ïa open pyndep shi syndon na liang Venom clear the lobby. Ïa ka team jong ka OIG Esport ar tylli ki team ki la pyndep na ka liang jong ka team Kulis. Chat sngewbha seh sngewbha. Pyni na ka liang jong phi spam ïa ka team Kulis. Ba ki la leh thikna thikna ha kane ka lobby ka jong nga ba kaba mynta. Nga la pang ryndang phi jut shiphang ba katne katne eh te phi ki la hap ban hala te la um hala ruh ba ka jingïalehkai jong ki ka ibang te phi. Ka team jong ka BG ruh ki la ïohi ba ka don jingïafight hangtei kam lah lei ei ban beh namar ba ki don hajan. Xavier la knock ïa Black Crow. Kita ruh ki la ïafight ha ei hangto. Nga hap ban peit kito ruh namar kine ruh ki dang ïafight. La shah damage bad dien bad khmat Black Crow la shah pyndep syndon ha Xavier. Hangto ki don hajan. Hangto la dep ban siat shi syndon. Clear. Ani kumno kumto ka sniang kyrteng ruh ka ju wat sngew ïa kyrteng ka sniang. So sorry mo. Ai kyrteng ka sniang te phi bapli lem no kyrteng ka team ruh ba ima kyrteng ka ki ba la shah knock ruh ba ima. Te hap ong hi wat sngew ïa na ka liang ka jong nga nga hap ban mention hi wat kam dei ban ïathuh mo wat phi ruh ai kyrteng kulmar te phi. To la push na ka liang jong u Nizha. Ki la ïoh ar kill kine na ka liang jong ki Nizha. Baduh Lyngdoh. Xavier la knock biang ïa TK Venom. Baduh Lyngdoh. Mano ini Baduh Lyngdoh nud mynne nga ïohi tram shi tram nga hap ban peit. Kine ki la ïa peit Kulis la knock ïa Joy first. Ani ngam nang shuh ban peit tang ïa nu ngan peit ngam nang shuh tang ba nga hap ban peit ïa shi kine namar jong Kulis ki don tang ar ngut kine don saw ngut ki hap ban ïa fight mar ka liang. Ba la shah knock na ka liang Joy hangtei u la ap siar. Black Crow la push. Na ka liang jong Black Crow la push. Hangto la knock suda u Ace. Ïa BG Black Crow la Frost. Oh Frost u khlem ïoh siat katto ruh mar khmat Tanjiro. What are you doing? Katto ruh da na khmat phim lah ban siat te phi. To ka mele ka jingïafight ka lam lah. Balei phi kiew to Black Crow phi knock tang ïa katto ruh. Okay finish na ka liang jong u Black Crow. Ïa ka team jong u Xavier, jong u Nox. Bad ki nga tiar na ka team BG ka la clear ïa ka lobby jong ki bad san kill la ïoh bad ka la duh noh u Tanjiro pat de. U Tanjiro u la bakla hangto khyndiat mynta. Tang ba kam lei lei ki la lah ban pyndep. Hangne ki la ïohi leading fit ki la wan sa kiwei ki team. Na ka team 16 Amok Sinin hangtei ka dang ïa fight bad ka INT. Oh, not an INT, INT, sorry, sorry, sorry. La shah riew da une u Black Crow na ka liang jong ka team INT, ki la push na ka liang jong ki. Ki la ithuh hangne la dang ym push kam long shuh. Pyndep shi syndon na ka liang jong new players jong ka team 16 ka team Threat, INT official ka pyndep syndon. Kumno khlem ïoh katto ruh. Ka gun ruh kaba sngewbang da ka jingpah phi sngew kata ka gun. Oh, ka upgrade ki briew da ka jingsngewbang te phi kam dei kaba kai. Nga hap ban peit shuwa ïa kine mo wat sngew ei namar ba dei ka jingïafight ka long kaba itynnad bha. Wat sngew ei nga hap ban peit ïa kine. To ruh ka la nit. La Kawang Molotov un phet sha ei. Ban phet kulmar ruh um long shuh. Phet na wei sha kyrwit na wei. Phet sha khmat sha kyrwit na dien na ei nangto hangne te United. Malik. Yana. 1v4. Show the power in the lobby. 1v4. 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 Oh no. Nga nang tharai phin ai 1v4. Na ka liang jong ka BG ruh. Ki la ïa duh noh ar ngut. Bad ka INT ka la clear noh ïa ki na ka lobby. Mynta kein. Ka jingïaleh ka la ibang. Rotation jong ka team jong u Z. Sha he. Peit hangto kein. Kine ruh ka la lah ban pyndep. Na ka liang jong ka team Yar, ka team Yar, ka team 15. Ka team 15, W Esports ngam tip dei mano kine. Sotrun u la leit noh. Z Kodu la ïoh ban knock, tang ngan peit u Z Kodu ha ei ki don kine mynta. La ïoh shi kill, ki la ap jai, peit ka rotation ka jong kine, peit ngan peit nga rotation jong kine, ka jingibang rotation, peit. What a rotation. What a rotation. Khasei la shah knock biang. La shah pyndep syndon ïa Khasei. Nadien la kyrwit ki team ïa ba kyrwit ïa Nadien. Kevin. Kevin Bah Rani. Ka team Mission. Ka mut ban ïaleh thikna thikna da ka jingwan ka jong ki hangne. Tang ngan peit u X, u don sa kano sa arngut. Hangto la shah push u X u. Kane ka lobby ka stage 5 la ïa fight kane kane te phi. Ym pynkut kano stage 6 um ïoh. Stage 6 um ïoh. Oh, oh ka skill. Tang ba la leh APX ha u Machi te. Bam map te bam map. U Mok la par siar. Balei phi par Mok kumto ïa u paralok jong phi la shah ñion kato kato phi la dei ban leit beh jingshisha. Ani ka lobby jong nga te ka la pluh phi. Ka lobby jong nga ka la pluh phra tylli ki team. Tang ban kren kum nang shuh. Hangne u Elmok u dem beit jai. Elmok, wat khiah. Hangto la ïohsngew. Sa la ïohsngew. Shah clear ïa Elmok shibit. Tangba dei khmat ki don kine ka ban phai. Ban phai ruh ym long. Hangto kein Elmok ki ïohi ne em Elmok. Krat Elmok jong ngi krat. Oh, change seat position. Ïoh ne em ban psiat. New player. Nga i ma ïa u new player. La ïoh haduh san kill new player. Come on chat. Mano ba dei ki supporter jong new player. Jong ka ïu. Ka Zi Chahe ka la pynma ïa ka lobby mynta halas. Ïano ki la lah ban pyndep mynta pat. Sa ïano. Hangtei ki la ïa fight, ki la ïa push na ka liang jong ki namar ki hap hi ban ïada ïa kane ka position ka jong ki. Lada kim ïada ka mut kim lah re ban ïaid shakhmat. Kodu u la ïohi hangtei. Baroh Kodu la dei ban siat kham kloi. Hangto Kodu ha jrong. Pyndep. Ani nga nang mut ba la pyndep na ka liang Kodu khlem ïoh ban pyndep. To ban kiew kulmar ha jrong ym long re phi. Ym long te ym long phei. Ym long te ym long phei ban kiew kulmar te. To ka INT ha ei. Ïa u New la shah knock. Te ngan peit hangne u dang reload. Hangto Bah Rani la ïa poh zone. Bah Rani shah pyndep nga tharai. Bah Rani, you are gone from the lobby. New player. U la ïoh san kill na ka liang jong new player. Kato kein ka dei ka kam ba ïa leh ban puk puk. Ha ka last zone ap shiphang se na ïa push lut baroh ap pynneh hyndiat kham i bang de ka dum bar khmat te. RKO, CM Pong phi la ïohi hangtei te nga tharai phi hap ban smoke biang sa iwei. Lada phim smoke hangne la wan i new player na dien i mat nga tharai jling da u nit na ka liang jong i Witch ka team NU. Amoxicillin phi shalak, phi shalak nga la ïohi. Phi shalak nga ïohi. Riw da u nit hangtei tu phi la em to. Kine jong u CCM balik ïa mareh shapoh madan. La shah kyrwit na jrong. NVH la peit beit jai nangne na jrong. Sa sang saw tylli ki team, ki team kiba ïa fight, kine siang la ïoh haduh 10 kill na ka team INT Official. INT Official. Ïathuh ïa nga phi dei na ei katne katne phi ïalehkai ngam pat ju ïohi ïa ka jingïalehkai jong phi katne katne phi mut ban sar lut ïa ka lobby. Phi mut ban sar lut ïa ka lobby ne kumno ne. Kolis ka la ïaleit ne em. Oh, ki la leit na ka team jong Kolis ruh kumjuh la shah pyndep nga khlem ïohi shuh ïa ka team jong ki ba ki la leit. Mo. Ta. Kine ki la sdang push Kodu la ap nangne na side. Kine shi ki tip ne em Witch tip ne em Kodu don nangne hajan. U la change. Shalak Kodu. Shalak Witch. Ani kumtu phi lehkai ïa u Mok la shah pyndep noh shi syndon hangne. U ïoh ban knock pat dei u kham lah ban pyndep ïa u Witch. Hap ban krat, lada ym krat. U thep kali sha ni ka jingnang. Kumtu ka chip are phi thep kali kumno ym tu habar ka la pynban phi thep tu dos. Kam long phi krat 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 lada phim krat te ym long shuh phi. Machi maso ei u lok jong phi u la pyrshang. Kodu phi don marwei hangtei. Sa tang lai tylli ki team ki don hangne Kodu u don hangne habar. Amok si u Red u la knock ïa u Shadow. Hangne Kodu tip u ïoh ne em, u ïoh ne em hangtei te ki la dei ban leit beh jingshisha. Beh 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 ntiat. Kawang da u nit ïa u new player ki don te hajrong. U ZCM u la push shakhmat. U ZCM u la push shakhmat. U ïoh ne em. To u la ïoh ban knock na. Shah knock ka la pynban ïa u ZCM da u Witch. U Kodu u la ïada ïa la u paralok jong la jong u la lah ban defense. Bad u la knock shi syndon. Pyndep shi syndon hangtei hi la shah pyndep noh. Oh, knock biang Kodu u sa shisien. Kane ka game hapoh ka lobby dei ban ïa fight. Nangto pat. ZCM da u nit shah pyndep u new player. New player te dakat shaba palat phi new player. New player, you did your best. You did your very best, not your best. Kodu phi hap ban kyrwit hangtei. Kam dei hangto. Phai sha tei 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 na sat kumno phim ïohi. Phim ïohi kumno kato. Pyndep shi syndon. Chicken dinner na ka liang la rah na ka liang jong ka team Chahe. Yes. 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 Team Chahe ka la rah ïa ka first match mynta ka miet. What a match. Team Kolis, Team Chahe, you are so good. And Team INT, I don't know, guys, where you are from. Please tell me where you are from, actually. How many kills do you finish on this lobby? 9, 10, 11, 12 finish. 12 finish. Oh my God, hats off. A clap, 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 clap for our friend. Ani chat nga te nga la pang ryndang phi ban ong ban ïalehkai beit kumne man ka por te ym long phi. Pang ryndang phi ban ïalehkai kumne man ka sngi te. Ani ym long phi, ba ngan peit man ka miet ruh ym long phi, pang ryndang phi ba ïeit. Are jai jai seh na ka liang jong phi, kito ki teams ba la ïoh ïa ki points ki jong ki. Phi la ïoh ïa ki points ba la ïoh nangto ka kills. Kine seh ki don tang ar ngut ta ka daw. Lai ngut imat trai kaba kam paw ka kyrteng, namar ki don kiba kam paw ka kyrteng. Ka team jong ka Jowai Frost kiba ïa don lang kine seh baroh ba kam paw ne ngam tip dei jongno jongno ka team ngan shu ong kumta. Ki la ïoh haduh hynñiew kill ma ki ruh kam dei ba ki ïalehkai malu mala ba la ki ïap noh ha ka position kaba 12, kaba la leit noh ka position kaba 12. Team College, team TK jong ka team College, peit ki la ïoh haduh hynñiew kill kine ruh kumjuh ki la ïa push la ïoh mar lai kill. Jong ka team OIG ka la shah leit noh la pyndep noh da ka team College. Jong ka team jong ka OTF, ka team jong Meban Gaming kyrpang ïa kine baroh ki la ïoh tang ar kill ba la shah pyndep noh team College mynne ki la shah wipe shisyndon. Ka game te kaba la ibang kine dei ki team kiba la ïoh baroh khoit. Chat, come on. Ngam ne nga la pyrta ïa ka kyrteng jong kito ki kyrteng jong ka team L, la BEI. Don Badu, don Kasniang. U la knock ïa uwei la dei ban knock la mar kata mo u khlem knock nga la ngoh balei tu u knock. Kam balei u pyndep shisyndon na mi. That was funny. That was funny. Haba la Kasniang haba ong lang haju ka por ba ka kyrteng jong players te nong kumno mo. But it was a good game. It was a really, really, it is a good game. I mean, it is a good game. It is a good game. Yes. Come on, chat. Oh, ka ba phone nga pa dei. Aw, ne te uwei, ne ruh uwei hi. Ngam long ne man buh. Are yaar, ki don ma phone. Online ki phone. To chat ong na ka liang ka jong phi. Chat, ong na ka liang jong phi, ka long kumno ka match, ka long kumno. Te ïathuh ïa nga. To ai seh, spam seh sa poh chat. Nga te nga ai seh sa poh peit, ki la don ki comments kiba wan text ïa nga ruh ki kmie ki kpa jong ki khun. Ki don ki kmie ki kpa jong ki khun mynta ki la text ïa nga ki ong, Bah James, nga ïohi ba phi pynïalehkai ïa ki hep, ïa ki samla bad ïa ki khynnah kiba dang rit. U khun jong nga u dei ba dang 9 snem. Ka jingïalehkai BGMI ka jong u, u da kait bha. Tang ba nga kwah pat de ba un ïoh ka jinghikai kaba kham biang ban un pyndonkam ïa ka por. Kata la ka la text na kawei na ki, ka kmie jong iwei i khun. Phi ïohi. Nga la ong ne em nga ïa phi. Ba ka por kan sa batai ba ki khun ki don sap tang ba hooid ka kmie ka don ka responsibility phi ïohi ki ïatrei lang mynta ki kmie ki kpa ïa kane ka bynta. Ïa kane ka match kaba mynta nga kwah ban kren kham bha kham shibit khyndiat namar ba ngam lah ban batai, nga sngew sarong ba ka la don ka jingïa fight kaba i shyrkhei phi. Ka la don ka jingïa fight kaba i shyrkhei haduh katta katta. Ka la don ka jingïa fight kaba i shyrkhei haduh katta katta. Te spam seh, let's go chahe, yes. Let's go chahe, chahe. Not zache, chahe, chahe. Ka dei ka ktien shnong ka jong ki, ki players kiba bun ki dei na poh Kynshi ki ai chahe. Ka mut ba sah kale kale. Ka dei kata. Te to ngan poi biang sa kawei kane ka message kaba wan poi na kawei kane ka longkmie. La dei longkmie ma tharai ngam pynthikna ban dei thymmai, number ba thymmai. I ong ïa nga ba i khun jong i 9 snem i lehkai BGMI. I don sap bha tang ba ngam kwah ban pynsap ïa ka sap jong i khun jong i. Bad nga kwah. Te mut shu kylli jingmut na phi kumno, na phi kumno ban leh ïa ka sap, ba ka sap jong i kan ym sep ei, kumba nga kwah ba in lehkai ïa ka jinglehkai ba phi ïa pynlong. Yes. Nga na ka liang jong nga ïa kita ki longkmie, ïa kita ki kmie ki kpa jong kita ki khun, ngan ai jingmut kumne. Ïa mynta na 9 snem kam lei lei tang ba ka aiñ kan ym shah ïa ki khun ban lehkai na 9 snem, lada phi don ryngkat ha kti ïa ka jat ka biang. Kum ki guardians na ka bynta ki khun ki jong phi, hikai da ka por, lada phi kwah jinghikai kham bha ïa ki khun jong phi, ngin sa pynbeit na ka liang Jubilant Divine Esports ïa ka tournament. Tang ba ïa kane ka rta ka jong i pat de ka bha hi, ka jingsdang ka jong phi, tang ba ka jingkyrpad ka jong nga ka long ba wat ai mobile lymda phim ïa don ryngkat lang. Kata ka dei kaba donkam tam eh, wat ju ai tang kumtu namar ka, lada jia ei kan don ka jingsngewsih bad ka aiñ kan ym shah. Pynïalehkai tang ba don ryngkat ha syndah syndah. Batai ïa ki kumno ban pyndonkam ïa ka por, bad lada ka por na ka la kut shi kynta Ha ka shi sngi nga sngew ba ka la biang pynïalehkai, wat pynïalehkai palat ïa kata namar ba ki dang khyllung, ki dang lung ka jabieng, lehse kan sa ktah ka jingmut jingpyrkhat jong ki ruh kumjuh. Tangba ka dei kaba bha eh kaba phi don ryngkat, phi ïohi ka sap jong ki khun jong phi, te it's a good thing. Nga ai jingthap kti kaba jam. Bad ïa kane ngan sa pynpoi hapoh organization ka jong ngi, bad organization jong ngi ruh ngi la don ka plan na bynta ki hep ki barit, na bynta ki khynnah skul, ngi la don ka plan na bynta ki khynnah skul kumjuh. Kam lei lei kan ym shim por ïa ngi, ngin sa pyrshang katba lah na ka liang jong ngi. Bad na ka liang jong nga, ngan assure ïa phi tang kawei ka long ba ïa kine ki hep ki barit ba dang rit ka karta, ngin sa pyrshang na ka liang jong ngi kumno ban don ka lynti lane ka jaka ban kin ïalehkai kein. Dei ne em Chan? Dei ne em Chan? Ong phi Chan. Ka dei ne em kata kaba ong nga? To. Sa shisien, kato ka game kaba mynta nga la i shyrkhei, ngan ong da kaba shai. Nga te nga la i ma phi. Ani zi cha he. You make my day. Yeah, you never made me down. You didn't make me down. Thank you very much. Na ka liang ka jong nga ISTM, ISTMT 981. Still hit the scream. Obviously, when still hit the scream when Bah Jim is here. Ka dei ne mata, Bah JDX James. Sngewbha ban share lang ïa kane ka channel ka jong nga, share, like and subscribe. Ba kan kham hit shuh shuh. Mynnin ka sngi ka la hit, mynta ka sngi la hit. Yes, u Duh u la kyrwit, ko Duh u la kyrwit haduh da mih tdem ka lobby. Nga ïohi mynta shiphang ba ko Duh u ong ba kane ka lobby phi ïaroh tang ïa kiwei, kam dei ka lobby jong kiwei, ka dei ka lobby ka jong nga. Ani nga la kwah ban hala bha phi. Nga la i ma te kane phi ba ki lehkai. Te ngan sdang noh hi sa shiphang pat de ïa ka match kaba ar, ngin ïa ñiuh shakhmat bad wut wut. Khnang ba ka por kan ym bat. Te to. Sa shisien. Sa shisien. KKX Esports, phi ïohi ha ka screen ka jong ngi, lada phi pynwanrah ïa kine ki games ba ngin ïalehkai lang. Kane ka jingshong shit te hi na ka liang ka jong ngi. Ta ka daw kam lei lei, ngin ïatrei beit mo, dei ne em? Shout out to the KKX Esports. Join ïa ka WhatsApp group ka jong ki lada phi kwah ban ïoh ïa ki screen kiba pher bapher, kiban pynïalehkai na ka liang ka jong ki. Bad na ka liang ka jong nga, ngan pyrshang ban ai live katba lah ei, ngan pyrshang ban leh live katba lah ei ïa kine ki games kiba na ka liang ka jong ngi ba ngin pynïaleh, na ka liang jong ka KK Esports ruh kaba pynleh, ngan pynïaleh live katba ngi lah ei. Mo. Hi STM T, yes, show your skill, show your skill. Pyni. Peit mo, ka lobby kaba mynta nga ïohi ba ki dei hi ar tylli ki team kiba nga la kren naduh mynne, hynrei kaba surprise ïa nga ka dei mynta ka sngi ha ka first round ka dei beit ka team INT. Ka team INT. Wow. Team INT, you surprise me. Aman text ma niat mo. Hari, to ka chat te ka la shyrkhei, ka la shyrkhei, shyrkhei. Ong kumno, pynleh na kyntien shyrkhei, shyrkhei ne thar thar. Shyrkhei ta ka kam, shyrkhei, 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 shyrkhei. Okay ta, shyrkhei ka kam. I bang shisha ta ka match. Obviously, obviously. Phi mutdur kumno? Ka screen jong Bah JDX James tharai phi mut kan jar jar se, kan jai jai se. No. Ka screen ka jong ngi te kan pynmeh ding beit puk puk hapoh ka lobby ban kan leh tyngeh shisha. La sar nang. La sdang ban hala ka game ba nyngkong kata ruh. Okay. Dih da ka um. Te to. Ka dang ïaid. Ngin sdang noh hi artat sa shiphang ïa ka games. Kin add noh wut wut. Ngin rung noh wut wut ha ka lobby. Bad ngin sdang noh shisyndon. Te katba kine ki players ki dang rung, sngewbha peit ïa kane ka advertisement ka jong nga, ngan sa pyni sa ïa ki video, ngan sa upload ïa ki video kiba thymmai ki jong nga hapoh ka channel ka jong nga nangne shakhmat. Ki don ki video kiba last day ba nga don hapoh Paris, ha kajuh ka por ba nga pyni ïa ka Ka jingshna jong kita ka EWC, kumno ka set up ki buh, kumta ter ter kiei kiei kiba, ki events kiba pynlong hangtei. Te phi sngewbha seh ban share ïa kine ki video jong nga ynda nga la upload mo. Nga kyrpad ïa phi share seh, share. Bad last ni video bad ba nga shang hapoh Paris ruh ngan sa upload ki video nangne shakhmat. Mynta nga dang leh screen nga khlem pat lah ban upload, ki la don ki video pat de. Sa tang ban upload. Te kane ka dei ka advertisement ka jong nga, ngan ïohi ïa phi bad sa share lang mo. Te ka dang ïaid ka ïa u ngan sa wan phai pat. Welcome back sa shisien. Chat. Ka game kaba ar ka la sdang ban ready. Te to, ka game kaba nyngkong, Ji Chahe. Ji Chahe. A chicken dinner on the first match. Nga te nga la ïa shyrkhei. Nga la ïa shyrkhei, nga la ïa shyrkhei. Te ka jingpyni ka jong nga, na ka liang ka jong nga, phi ïa kmen ne em, phi ïa hun ne em, ka jingpyni ka jingïafight. Te sa ai lang hapoh comment section. Nga te nga la thnam. Nga la thnam marwei marwei hangne. Naduh mynne, ani ym long shuh phi. Tang ba itynnad sa shisien. Ka team Ji Chahe. First match ka la ïoh ïa ka chicken dinner. To chat ong phi. Mano ban rah sa ka team Miramar. Miramar, ka Ji Chahe ka dei kawei na ki ka route kaba ki ïaid, phi la ïohi hi, ki la jai jai kumno, ki lehkai. Te nga tharai ong phi. Ong phi. Ong phi te mynta. Mano ban rah ka Miramar? Ong. Ki team kiba da kait suda, phi la ïohi mynta ka INT ka la pynma, ka 1 second. Ani ka team Collins ka la ïoh kill shibun bha. Are nyar nga te nga la ne. Come on. We are back. Te ngin ïaid noh shisyndon. Ngin sdang noh shisyndon. Mo. Sna man i kamera khyndiat mo. To. Ani, shong hajuh kam dei kaba suk. Shitom wat nga ruh shong hajuh. Ka chat sa shisien ngan pule nga ïa kine ki comment section ïa ki chat ngan pule mynta. Damir Ndatriang la ong mynne shong shit shisha phi ba. Ka dei. Thank you very much ba phi peit. Te na ka liang jong JD4RI. Nice. Mark Steven Khonglam, ka sniang. Ha ka por ba nok i mynne ba shah pyndep sniang, ka sniang. Ïa ka team L, ïa ka team la BEI. Shah khyrbit. Te to Rikel Dios Nongsiej. Yes, Zache. Re Zache. Zache, Re Zache. Mut ong kumno ngam sngewthuh to tang ba. Thank you for the comment section. Te ar ki mon i bang shisha ta ka match ka dei. We are here. Ka bynta jong ki players kiba bun, we are back. AC Marwan, yes, thank you very much. Welcome ïa phi ruh boss. Thank you. Welcome, welcome, welcome. Welcome everyone on my stream. Ka stream kaba i bang, ka lobby kaba i bang, ki player kaba i bang. Nga ong kum u no, kum u Nil. Ka vlog kaba bang. Ïa, na, dei na. Chyrkhei, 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 chyrkhei. Nga dei na kynshi mo, kyntien chyrkhei mih na shnong jong ngi mo. Chyrkhei, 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 chyrkhei. To pyrta mynta, ngan shim noh kyntien chyrkhei mo. Chyrkhei, ki nongpeit baroh khoit, chyrkhei, chyrkhei ki team, chyrkhei. Chyrkhei, chyrkhei, chyrkhei. Okay. To. Ha chat ka la wan ruh, G Syiem ai eh. Yes, G Syiem ai eh. Sa shisien i highest TMT ong kumno, Bah James, your scream every day, you surprise us. No. Don't be surprised. Nangne shakhmat nga pynduna noh phi, kam dei kaba kai, ka jinglut ka bun phi, ta ka daw sa ong ruh. Te, ta ka daw nga kyrpad ïa phi em. Sngewbha seh, are seh, jingkhrong standard pyrthei mynta, are seh, ai donation lem seh, ïa nga scan seh tu barcode jong nga te, noh synñiang lang khyndiat mlu mala tang ban pynïalehkai man ka sngi i hana. To, ka shong ha mon jong phi pat de, ka dei ka jingïarap ka jong phi lehse ka lah ban don ka jingmyntoi ïa kiwei ruh kumjuh, ym dei tang ïa nga marwei shimet, nga lah ban pynïalehkai man la ka sngi, ka lah nga lah. Ka dei mynta nga shu pyrshang ba dang sdang, nga kwah ban pynlong man la ka sngi, katba nga dang lah ei, nga dang lah ban dang pyndap na la ka jong ka pla, ngan ïaleh ban pynlong man la ka sngi. Hynrei nangne shakhmat ngan kwah ban pynthut than ïa ka kamai kajih jong ki player ruh kumjuh, ba ki hap leit bylla, ki hap leit trei. Kam dei ba kin ap tang, kin nap tang ban shu ïalehkai ka phone, ïoh lehse ki donkam ban pynbit pynbiang ha ïing ha sem ruh. Ngam pynshlur ban ong ban ïalehkai man la ka sngi. Ngam pynshlur ban ong ban don tournament man la ka sngi. Hynrei ngam pynshlur pat de pyllait ïa ka por ka jong phi, lada phi mut ban ïalehkai ka por ruh ngin sa ïakren lang kein. Da kumno ngin ïalehkai lang mo. Ap don ma phone mo. Ap net don ma phone. Ngan sa wan phai pat net mo. Ngin sdang noh hi shisyndon sa shiphang. Tip balei kam long ban rung na ka liang jong nga. Balei kam long ban rung. Are nga klet ban download na ka liang jong nga. Ap khyndiat, ap khyndiat, ap khyndiat tok. La wai nga la bakla na ka liang jong nga, ap, ap, ap. Ap khyndiat mo nga la bakla na ka liang jong nga. Ani nga la bakla shisha, shisha. Shisha, shisha nga la bakla naduh mynne nga klet ban peit ba mynnin ka sngi ka don te sngi shisha. Tangba nga pat de nga la bakla noh. Nga khlem peit naduh mynne. Tangba kam lei lei to. It'll take only 2 to 3 minutes na ka liang ka jong nga. Jutang shu la dep, te ngin sa ïarung noh syndon, ngin sa sdang noh syndon. Ai man ka don ka update kaba thymmai trai nga klet peit, namar mynnin ka sngi ha jingshisha ka la don te ha jingshisha na ka liang ka jong nga kein. Te ngam tip balei pat de mynta ba kam long te ha jingshisha. Wat shu ïa mo, nga la bakla na ka liang ka jong nga chat, wat shu ïa. I'm not good at the game. Mano ini Jerry, I'm not good at the game. Are, come on yaar, you always be good, will be great until when you try your best, give your best, give your best, give your best. Rah u Bah Z Squad CJ 1v4. Yes, rah u Z Squad. Sa kawei pat mut ban ong ba nga klet kawei ka ing tum am den tok ma. Kawei ka bynta kaba nga ju ïohi bha hapoh ka, nga ju ïohi bha hapoh jong ka jingïalehkai kine ki samla ki jong ngi am. Nga ju ïohi bha ïa kine ki jingïalehkai ki samla ki jong ngi. Hooid, da dei hapoh regional bad dei ha local em, ki pyni bor bha ba ki ïalehkai hapoh lobby. Kawei ka advice nga lah ban ai ïa phi. Ngin sdang syndon mo. Kawei ka advice nga mut ban ai ïa phi ka long kumne. Haba ïalehkai, ka sap phi lah ban don mo. Hynrei lymda phim don ka confident haba phi ïalehkai em, phin ym poi jngai da. Te ka daw nga ong ïa phi ba ka confident ruh ka donkam ha ryngkat shuwa. Ka confident ka jong phi hap ban don te. Namar da phi leit ïalehkai phin panic noh em, phin freeze noh em, kam long ban ïalehkai kumto. Be confident. Focus ïa ka game, wat ju tieng. Long beit beit nga em, nga ruh nga long katjuh kum kitei. Long kumta ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi mo. So we are starting right now. Here we go. Welcome to Miramar, Donbok. May the best team win. May the best team win. Come on, chat. Say, mano ban jop. This time, who's gonna win for the Miramar? This is the second game for the night. And from my screen. And guys, please, please share, like, and subscribe for my channel. Please, please. Just a moment ago, one of the parents, they text me through WhatsApp. They ask me for an advice regarding for their children because they play BGMI. So I was saying that they are too young, but still, if you want to let them play, then let them be with them, be their guardian and be their side. It'll be okay as for now, because at the young age, it's not good for them also to play too much time. They have to play less than 1 hours below, I think. For that, I could give that one advice. But for them also, from our end, from Jubilant Divine Esport Organization, will be create one tournament for kids also at the same time, to those who have any talent that they are playing with BGMI. But I have already given them an advice that they have to look after them also. They should be a guardian. They should be by their side while they're playing. So here, I wish not just only one or two parents, but every parents, every family, they should support our children, because for the new generation, e-sport is here already in Meghalaya also. Okay, chat, let's go. We'll see. May the best team win. Come on. Okay, they have already jumped. Some of the team have already landing. Ka don ki team ka la land ruh. And then a San Martin. Ki la hiar bun tylli ki team, ngin peit shapoh San Martin mano mano ba hiar. Kine kin ïa fight thikna thikna namar balei ki don bun ma ki team hangne kiban ïa fight. Ïa. Te ki hap lang hajuh. U Yash. Ïa Naughty u la ïoh ïa ka gun, u la siat shuwa da ka handgun. Mano ban ïoh suloi shuwa nyngkong, mano ban ïoh knock nyngkong mynta. Hangne la hiar lai tylli ki team. La shah siat, la kyrwit na ka liang la ïoh knock shuwa na u Jowai. Nangta la ïoh knock na ka liang jong u Mark ïa u Alan. La leit nyngkong shuwa napoh ka lobby u Alan. U Alan la leit noh na ka lobby na ka team. Na ka team OTF, u Alan u la leit shuwa nyngkong tam eh bad la ïoh ban pyndep na ka liang jong ka team Jowai ïa i. Ka jingïa fight kam dei kaba jai jai, kam dei kaba jar jar, hangne ka jingïa fight thikna thikna. Ngan peit sha kiwei kiwei ki map ruh mano mano ba la hiar hajan hajan. Zi Chai ki don hapoh. Hei Senida. Kitei ruh jong u Kolis ki don. Kolis. Ki la mut ban ïa fight, ki la ïoh shi kill na ka liang jong u Mark. Ka team jong u Kolis, Kolis i ki la ïoh shi kill. Bad JD Meban Gaming ki don lang ha syndah jong i team Kolis. Ïa i hangne ki la ïa peit ba jai, la peit hi siar jai. Kolis nga kwah ban ïa phi ha i phi don. Okay. Inside the room, inside the hall. To ngin peit shabar jong ka map. Mano ban ïa kyrwit shuwa nyngkong, kitei ki don hangtei, kito ki don hapoh. Hajrong. Ka sniang ka la knock Master Team Monster, Team Monster. La pyndep shuwa, ngan ïa kitei nga ong ban peit naduh mynne. Wewe Laisau u la ïoh ban knock shuwa nyngkong u Wewe Laisau. Team Monster la leit noh, la shah pyndep noh. Bah Duh Lyngdoh, ar ngut la shah knock. Enbo ruh la shoh damage. Finish na ka team la BEI bad la pyndep na ka liang jong ka team jong i Lut Andi. La shah wipe shisyndon na lobby, first team kaba la leit noh napoh ka lobby ka jong ngi kaba mynta ha ka Miramar. Ka team LA la BEI kaba la leit noh nangne napoh jong ka lobby. Okay, what a good fight. Bad ngin peit biang sa shisien ïa kata ka team jong Kolis. Kiba don hangtei lai tylli ki team, kiba don ha syndah ka team jong ka OTF ryngkat ka team Kolis ryngkat bad ka team W Esports ki la ïadon lang hajan jong ki, ki la ïaïeng lang hajan. Peit hangto. Ong chat mano ban lah ban ïa fight kine lai tylli ki team. Ong phi. Ong ka la mut mynta. Mano ban lah. La ïoh nyngkong tam eh. INT la knock ïa TSM, sorry. Haei kine ki don. Ngin ïa peit mo haei TSM hangtei ki don. El Plazo. Kine ki dang ap jai jai, ki dang ap jar jar, ki dang shu ïoh knock, kim pat don, kim pat don ka jingïa fight. Te ngin peit mano ban ïoh knock, mano ban ïoh pyndep shuwa nyngkong. Te la wan new player, ini new player kan mynne. Kaba i ma tam ka team jong kine sia, kaba i ma sha ka team INT. Peit ka la leit ïaid swiar nangtei, ngan peit u INT play new player, new player. Phi mut ban leh kumno to? Phi mut ban kyrwit beit phruk phak phruk phrat beit ne kumno to? Lad i downit salit. Ba kin ym phet ym long phi. U new player um dei ba wan lehkai malu mala, kine ka team kaba i ma bha. Nga la peit naduh mynne u new player u dei uwei na ki u player uba la pynma, ba la pynshrai, ba la pyndait shisha ba kiwei kiwei ki la dait shisha ba ki lah ban ïoh ban kill ïa u. Hynrei ma i te i don ka sap kaba un ym lah ban leh mano mano ruh. Te kam lei mynta ka sien ba nyngkong ba ngin nang ïalehkai, ngin nang ithuh. Te hope for the best ba ngin nang ïakynduh shuh shuh. Hangto da u Nit la ïoh. Ani um rung sha kawei ka kamra, to ngan peit habar. Hangtei ki la ïa fight na ka team jong. Kine ruh nga tharai ki la ïa fight ne kumno to, nga ïohi mynta ka reading fight. Feed. Jowai u la knock ïa u Charmilan. Kolis u la knock. Kolis u Jowai Floss u la ïuh ïa u Kamilan. Hangtei u la shah pyndep noh syndon ïa u Kamilan na ka liang jong u Jowai. I kong ne i bah ngam tip tang ong bad Jowai. I bah kong Jowai i mat trai i dei. I la ïoh ban pyn-knock ïa i Kamilan. La lah ban pyndep hi shi syndon. Te Kolis ki la ïoh shi kill, Mark la ïoh shi kill, Venom la ïoh shi kill, Mark la ïoh shi kill. Hangtei la wan ai kylla pynban na ka liang jong. La bakla ka hiar phi tu paralok jong ngi na ka team OTF. Balei leit hiar hangtu haba la don surrounding ki don ki paralok. Ki don ki enemy hajan hajan leit ai ti ai kajat kylla pynban ha u Kolis. Bam jem u Kolis. Ïa hangtei ki la ïa fight biang. Ngin peit. U new player la shah pyndep noh. Teng teng em, da la shlur than u kam long phi. Mynne nga nang ïaroh bha mynta la shah pynleit noh kylla pynban. Ani salit da u nit. Salit da u nit jan ïoh pyndep shi syndon. Tu tu ym long phi. To ngan peit ïa hadien mo. U Blang u la swipe na side. U la ap hi ne Blang, tim ne kyrteng, um ai kyrteng, tip u ai Blang. Peit u mut ban push u pynshrai, u pynshrai shuwa um tur, um pynshrai u tur. U mut ban tur u shu pynshrai, u mut ban tur u shu pynshrai. Ani, ai ne um ai, ai ne um ai. Kumta kan, ki la pynlut, ki la pynshrai bha, tip peit hangtu peit. Ih, khiah te. Dancing, dancing. Kyrteng ruh ym don de. Balei kim don kyrteng kumne, sha nga ngam tip. Balei kim don kyrteng kumne. Te hangtu u Shadow u la ap sar ban phet um long shuh. Paralok jong i u la shong te na jrong. Te tharai kine kin sa tur beit. U la shah knock na ka liang u KP. Witch. U Witch don ha side tang ba u knock. KP President la knock, Winzo la pyndep shi syndon hangtei ruh. Katei ruh ka jingïa fight kaba i bang bha nga tharai. Vincent, Vincenzo, Vincent la shah push. Khlam nadien shah riew kylla pynban, khlam poi pyrkhat bushong hangtei. Kine te kiba la ïa nud na kane phi kin sa shah push. Orton u la peit nangtei na jrong, tip Orton u ïohi ne em ïa la paralok jong la jong. U hap ban ïada, lada um ïada hangne te um long shuh. Kumno Orton u miss katto ruh. Ha jingshisha la dei ban pyndep. Okay, Lorenzo phi pyndep shi syndon, nice. Oh, na jrong shi syndon la shah knock ïa Lorenzo ba la shah pyndep, oh, pat pyndep. KP President la ïoh ban knock shi syndon ïa Lorenzo. Ka jingïa fight ka long bad hem ha. Hangne ruh ki lai tylli ki team ki don. Kine sia ki la duh, la duh jan lai, ar, lai ngut. Are, re, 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 lai ngut la duh. OIG, what's going on, OIG? Mynne ruh kumjuh, mynta ruh kumjuh, ym long phi ïalehkai kumne. Phi hap ban ïalehkai bha, ban leh kumne te ym long phi ba ïeit ani ban ïalehkai kumne te. La shyrkhei phi, Lorenzo, la shah pyndep da ka tari na u liang KP President. Kitei te kiba pyni bor bha, kiba pynshrai pyni bor bha. Ka team jong ki noob. La shah knock iwei. Ki Badu, Zi Badu. Balei Badu mynta ka sngi u pynmih ding, pynmih ding kane. Badu mynta ka sngi, Kodu, ngan ong, sorry, Kodu mynta ka sngi u da pynma shisha. Bad kine kin sa push. ZCM la push. Oh, damage. Sa tang 1 HP. ZCM, go, go, go. Nangto na jrong, ïeng noh, hangto hi kyrwit nangto, shitei shpoh. Yes, what a rotation. Pyndep shi syndon, pyndep. La phet, la phet, to pyndep, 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 pyndep. Siat, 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 siat. Yes, damage. Kodu la ïoh ban, ZCM la ïoh ban knock ïa Barani. La pyndep syndon kito sia bro ar ngut trai ngan. Hangne u Khasi la leit syndon. Padu Goni. U la wipe shi syndon ïa ka team jong u Barani na ka lobby na ka liang jong ZCM. Don't mess with the team of ZCM hapoh Miramar. Dei em, chat. Dei em. Te ruh ki la ïa fight. Haduh ba dang ïa sa ïa sa ka zone ka kut San Martin. Ka don hapdeng San Martin. U Rich u la knock sha u Venom. Kine ki dang ïa ksat beit naduh mynne. Ki dang ïa ksat beit naduh mynne kine sha. Ki khlem pat ïa leit shano shano ruh. I u la bakla noh itu i no ne mynne. I jom la ka jom, i hiar la ka hiar na ka ïu. La sap ei phi. Meban Gaming la don hapoh. Nice. Mark la push. Kitei ki team jong ka EU ki la shu peit beit jai W Esports. W Esports ki la ap beit jar jar jai jai jar jar. U Fred u la push marwei marwei. U Fred u la wan lang, la wan ïarap lang na ka liang jong u Meban Gaming. Oh, ka don na ka shotgun di. La ka shotgun, SKS shotgun. Tip la ne em. La wan sa u Mark ruh kumjuh. Kulis ba la shah knock napoh, shibit nang ïoh ban revive ne kumno to. La ïa wan, la wan revive ka la pynban. Jai Meban. Meban push khyndiat tok tang ban ïoh, tang ban nang te open te um long phi. Oh, second knock. Ïa. To la ïoh ban revive ïa u. Ïa Kulis, la dep ban revive ïa Kulis. Venom sa sdang marwei te shiliang, tip la ne em leit ïarap ïa u Kulis. Ïa u Venom. Mark. Ki la leit beh namar leit ïarap ïa u Venom. Ki sngewthuh ba ki donkam ïa u Venom. Ym lah ban shu ïeh u Venom kumto. 1v1 hangne te la i bang. Fred, come on, come on, Fred, come on. Phet. La phet, la phet, la phet, la phet. Meban, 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 pynïoh ïa i. Oh, la ïoh ban revive biang ïa u Venom. Kine te ki ba nang ma ban lehkai jong ka team Kulis te kim ïa lehkai phi kine sia. Kine te ki nang shisha. Ka team W Esports ka shu shong hajuh ka shu peit kai, ka peit raiding feed hajuh sha de ba wan tur third party ki la ïoh suk ha jem. Venom la lait biang, la lait im biang Venom. Hangne keiñ kaba ma, baroh saw ngut ki la im biang sa shisien. Ban ïa leh kam kai te ym long phi. La im baroh saw ngut. Phet noh shuwa da sngewthuh bym long bha ba phet. INT Shadow la knock ïa u Blank kyrteng aïu kumto. Kine ki dang ïa fight mynta. TSM, team jong ka Divine. INT ki don hangtei ki la pyndep noh ïa u One. Hangne keiñ u lah ne ban push hangne. Lada u push hangne te la lah hi. Namar shu la dep ban ïoh revive ne mynta shu ban push. Are sha finish ka la pynban ïa ka team Divine ha ka team INT. INT Official, the chicken dinner you have already taken on the first game, mynta ruh phi wipe shisyndon ïa ka team jong ka team ïa tu ba wipe mynta Divine. Ka team Divine ka la leit na ka lobby bad na ka liang jong INT ka ong ba ngi hangne ngim wan leh kam kai, ngi wan ban pyni bor tang kane. Fred la shah knock noh. La shah pyndep shisyndon na u Kulis. Kulis u ong ba hangne ngam kwah ban shu ïa kren danda ïa nga. Mano mut ban kren danda ïa nga. Ong, ong, ong. Ar kill Kulis la ïoh ha Miramar. Kulis. Me ban ïa don tang marwei ha ka match hangne te ka la eh than phi. They should not be separated from your own group. Ha jingshisha ki dei ban ïa fight ryngkat ryngkat. Katei ka team jong ka W Esports ngam tip ba balei katto ki la ïohi ba ka jingïa fight ka la ïoh. Ki ïa leh jar jar, ha jingshisha ki dei push lang ba mut ki la ïoh ban cover ruh ïa ka finishing. Hynrei namar ba kim ïa push lang nga ïohi ba ka don jingeh ban ïa leh hangne ka phin shu shong hajuh don jingma. Don jingma haba la than eh ka suk dei hangne ba phin shu ap, kam dei kaba suk. Phin ap ban shu ïeng hangto kam long phi. Richville la ïoh ïa Venom. Ïoh pyndep em, kam ïoh pyndep tang ïoh ban knock. Oh, la pyndep shisyndon ïa u Venom. What a loss. La, what a loss na ka team Coalesce. La ïap noh. La shah pyndep noh. La shah finish noh ïa u Venom na ka liang jong u Richville. Richville. What a guy. Kumno phi lah ban pyndep ïa i tong kumto. Mark, at least dang don Coalesce to dang biang, para ba ïa peit, para ba ïa snipe, mano ban ïoh, ngan sa ïa peit. Meban ruh dang don hajan jong ki hi, marjan marjan. Ka bha hi pat de ban peit, lada knock kham bun ka mut push noh hangta hi. Namar ban ïoh ban pyndep shisyndon. Tang ba khlem ban leh haduh ka kut ka game pat. Leh jai jai. Ngin peit mynta. Excuse me. 15 team ka dang don ka stage, ka dang ïaid stage 2, ka dang biang bha. Ngi leh jai jai, kam dei ban kyrkieh than. Ap shuwa, ap shuwa ka long kumno. Peit shuwa seh. Te ka la wan push kawei ka team BG. Ka team BG ka la wan shapoh circle. U Ace u don hajrong duh, ki la duh noh uwei u player jong ki, u Serioton. Serioton u la, ki la duh noh na ka liang jong ka team jong ka BG. BG they are the best team on the lobby also at the same time. Hynrei ngam tip mynta ka sngi ka kham long jar jar khyndiat. Hangne keiñ. Ka zone sa 13 second. Kan sa kut. Ong chat, haei ka zone kan rong. Kan ïaid. Yes, yes, Edward Walang, what's wrong with you? Obviously, what's wrong with me? I'm into fire. Ka zone ka kynriah sha water treatment. What is this? The zone left out all the team outside the circle. Shabar jong ka circle ka la ih ka zone ïa baroh ki players. Bad don hapoh circle ka don tang kawei ka team. Mynta ki nang hap ban ïa mareh. Ki hap ban ïa mareh. Ka BRDR naduh mynne ngam ïohi. Ngam ïohi ba katno kill ki ïoh. Mynta ki ha la ïoh ka chance ban ïoh shong hapdeng duh tang marwei. Ym dei hapdeng duh, ha side dei pat kata ruh ki la ïoh. Bad ka zone ka la burom bha ïa ka team KP. Wow, KP. Don bok ma phi, ka zone ka wan sha phi. Zis Aim ka la ap lypa siar ïa baroh. Meban, it's your time ban rung shapoh mynta. Ban clear ka lynti jong phi. Ïaid noh wut wut hynrei te phin ym lah shuh ban leit shapoh. Lai tylli ki team ki don lang hajan, te ka la don jingeh phi ban mareh. Kaba jngai tam ka team ka dei ka team number 17, ka team Friends ka don ha jngai bha na ka zone, na ka circle. Hangne ka ngi la ong nga. Peit, hangne ka Zis Aim, Z Chae, ka team. Kumno phi shong ha jong phim ïoh ka turu. Siat ïa u X-Fly ïoh jaka ri mynne ha open phi khlem siat. Ka team sa kawei hadien. Siat ïa to. Damage beit kato kyrwit hangto ba la hap penalty. Ïoh jaka ri ka la pynman ha jaka lut ha kaba biang hangto te la shem jingeh phi u X ha ei un leit hangto. Bakla ka kali jong u X. Wan shaw kein paralok, lada phim nang ban shaw hangne te phin ym ïoh shuh ïa paralok jong jong. Wan shaw wut ïaid krat wut bak dum dam. Wut kiew. Snoh trok are yar. Kato dei ka kali rit. Asa sa kyrwit beit. Zis Aim kodo. Ïoh nem, ïoh nem, ïoh nem, ïoh nem, ïoh nem, ïoh nem, ïoh nem. Oh, nice. Don bok sa na khmat ruh kat ju hi mo, wat ong ruh phin lait im. Ani ki jan ïoh lut baroh khoit. Sa khyndiat hi. Sa khyndiat. 15 tylli ki team ha ka stage 3. La shah knock. Mister Shifu la shah knock. Ninja la shah knock. Mano ba la siat ïa ki tu mynta nga ïohi. Center ba la ïoh shong da ka team 11 ha center EKLMN. Balei EKLMN naduh mynne phi ïa jah jar jar, ngam ïohi ïa phi naduh mynne te phai. Kupar, KLM, Exodus, Mister Shifu, Dokli. Where are you guys? Nga khlem ïohi ïa phi naduh mynne. Mynta nga ïohi ba phi knock tang khyndiat ïa i X ne nong tu phi knock, ngam ïohi re. Te to. INT are already on fire. INT already on fire. Edward Walang, 19. Ngin peit sa iwei ki team mano ba la wan mareh shapoh, kita iwei kin sna ïa fight, kin ym phet. Meban ruh dang don hajuh, Meban la dei ban rung hapoh circle, ka long free ka lynti ka jong i, balei im rung shapoh te phi. Ka long ba dei im rung shapoh. Hangne ka jingibang, ka jingïalehkai. 15 tylli ki team. Ki la ïa fight, ki la ïa fight, ki la ïa fight. Ïaroh. Oh, na ka liang College u la knock shen. Bad nga tharai ka donkam ban pyndep, la dang pyndep hangne te um long phi. Open i nang ju chah nit kumno ne, u mut ban nit kumno ne. Ai da ka pynplie jingkhang ban ïohi mo Pleng. Me ban plie i reading feed phi dei ban beh mynta hangto. Ki la ïoh ban recall, revive biang kine. Team College ka long not not ïathuh te haei u don por jong phi da ka tari. No bro. College, no, don't do that again. Tang ba, who cares mo College te. Ba da ka te College. Who cares? Me ban, it's your time to run. It's your time to run. Te mano hangto ki nang ïa fight ban ka circle. Ka circle ka la don biang hapdeng, ka la poi sha pdeng, ki hap ban phet noh ïa kine, lada kim phet kan don jaka shuh. Hangne kin sa ïa fight na ka liang jong kine ki saw san tylli ki team. La thikna hangne te ki hap ban ïa fight beit ban wan jaka rieh. Lada kim nym fight kan nang wan shuh shuh sa kiwei kiwei ki team. Kan sa shem jingeh. BRDR la shah knock, u Xavier shah pyndep shisyndon. Jowai BRDR la ïoh ban knock shisyndon. Hai kitu, hai ki don. 15 tylli ki team la i bang thikna hangne te ngam nang shuh ban peit tang ïa whatsoever mo. Kitei ki la ïa fight shatei. KP President, KP, KP, sa tang KP last round. Saw kill ki la ïoh kine sha. Koduh la ïoh ban knock, kine ki la ïa fight lang, kine ruh ki la ïa fight biang mynta, ki la pyndep syndon liang Koduh. Koduh, jai jai ha kane ka lobby. Man ka lobby phi mut ban thang shisyndon lut ïa baroh ban pyndep. Ki la ïoh mar shi shi kill kine sha. Bad ki dang im lut baroh saw ngut. What a rotation. What a rotation. 134 la pyndep shisyndon ïa President, namar ba i don hajan mane la dep knock. Tang ba hangne keiñ. Hangne keiñ. Master Shifu la knock ïa Panda. Center of attraction ka la poi, ka la pynban. El Ninja u la kulmar khlieh ïa u Sohtrun. U la ïoh. Ïoh tang ban damage, la dep ïoh ïa u biang pat de. Master Shifu. Oh, pick khyndiat ruh um long mo. Kane kam dei ka lobby ba shu lehkai jai jai mo. Kane ka lobby kam dei ka lobby kaba phi shu leh katba mon. Oh, ka lobby ka meh meh ding kane. Peit tiak ruh la tata bye bye and good night beit. Team College hangtei tip ki ïohi ne em na ka liang jong Koduh ba ki la wan jong ka Team College. Habar zone biang, ka zone la ïoh biang. Water treatment plant. Ka zone ka la kynriah, ki hap ban krat noh hangto hangto hi. Mlong, mlong, hiar, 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 phet. Koduh la shah knock, INT ka don hajan. Ka la i bang kane ka lobby namar ba baroh ki players ki don hajan hajan, baroh khoit kin ym lah ban phet kulmar, ban shu mih kulmar kan ym long hi ruh. Ïa ki Jowai, College ki la ap ngor. College la ap ïa u Rex. Phin ym lah ban phet kulmar, la shah siat, Onsan knock shisyndon, la dei sa tang shi kuli. Yes! Jowai la shah knock u Mark. Kam dei ba nga ïaroh ïa ka Team College ma, tang ba nga i bang namar ba kine ki la leh thikna thikna sha phi. Kin ym ailad ïa kiwei ban pyrsad mynsiem, ki pyndep beit shisyndon beit, wut beit ka kali ruh ba i bang. U Joker u la dem marwei ha madan na ka Team Noob namar ba nangtei shiliang kim ailad dang tang ban pyrsad mynsiem. Hangto u la ïoh lad da dei ba siat. Hangto u la ïoh lad. Siat. Nai khiah, nai khiah, nai khiah, nai khiah, nai khiah. Ap shuwa. Ap shuwa shiphang. Ap net da la mih da ka kali sa kyrwit kein. Ïeng net tok. Are yaar. Bym ithuh ithaw shuh hangne te ïano ngan peit, ïano ngan ïaroh kine sia an sa sha siat. Joker! Joker, kumno phi pyllait? Are Joker, kato te kam dei phi ka jingïalehkai hangne te yn bam jem kulis ïa phi. La 100% nga thikna beit. Phin ym lah phi ban ong ïalehkai kumto te. Ha jingshisha ym dei ban ailad bad ki wan push. Phi pat phi ailad hangto te ki la wan kita te dang ïa pyrsad pynsim ma phi. Kato la ïoh lad, ZCM la mih. Northwich la shah knock. Ka chance ban pyndep ha jingshisha ka la dei mynne. Ym myntoi shuh phi kato te. Ym myntoi shuh phi kato te. Kita ki peit nangta na side phi hap ban peit bha namar mynta ki la don hapoh zone ka biang bha. Ka biang bha. Ap shuwa, ap shuwa shiphang, ap shuwa shiphang. Bad ka mon, bad ka diang hangne te ka la i ma shisha. Ka zone ka la ïoh. Amoxicillin, kita ki la ïa fight. La shah knock, ki la dei ban push, ban clear shisyndon. ZCM la pynjai jai lade. Nit, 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 45 tylli nit phi don. Ïano phi mut ap. Kam dei hangto. Ai sa iwei. Ai sa iwei. Ai sa iwei ZCM. Sa sha ka diang ka det tok. Are yaar. To nit. Oh, nit Padu. Padu sa tang khyndiat. Ai sa uwei nit, ai sa uwei nit. Mano ban ïoh ban pyndep, mano ban ïoh ban pyndep hangne. Nga te ngam nang shuh tip ban kren namar ba ki la ïa bang ma ka jingïa fight. Peit hangto kan ka la open and nice, what a nade from ZCM. What a nade. Sa uwei. Kuk u nade. Oh, rung kham shapoh hynrei te ym long. Rung kham shapoh ki tir ki peit te phi mut ban kin pyllait kai se. Padu Koni ïa u Kolis da u nade u la kyrwit. Tur hangto hapoh u rieh hangto ki khlem peit ïa ka surrounding. Kane kane jingma bha. Ba ym peit ïa ka surrounding te yn leit beit kata te la thikna. Bad dien bad khmat la thikna beit. Phim peit ïa ka surrounding te kin pyndep. Phi mut la lait em phim lait phi peit nadien. Nadien, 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 nadien. U mak u don nadien. Peit nga la ong nga nadien u mak u dang don. Padu Koni. Haba nga la ong ba dang don nadien phi la dei ban check shuwa surrounding ka jong phi. Kane ka fight ka la i ma tang kane. Baroh baroh ka la ïatur. ZCM. Jakari la ïap. Oh da u nade shah clear syndon ïa ka team Z sha he syndon na ka lobby. Hangto kan u Jowai u la don sa tang marwei. Peit u mak ka jingshalak jong u mak katno u lah ban leh kat ban ïada lade. Ïohi. To kan ki ong ka game, what a game. Jowai phi khlem peit u mak u jar jar hangto shah pyndep noh u mak pat ha ka team. Ka team number 11, EKLM, ka dang im baroh saw ngut kitei. Lai tylli ki team ba dang sah ha ka lobby. Kine ine la shong hajrong tip i ïoh ne em. Na ka liang Xavier, Xavier phra kill ka team jong i ki la ïoh, Jowai Frost la ïoh san kill. Hangne ki la ïoh ban khñiot katba ki mon. Ki la ïoh ban khñiot katba ki mon. Da u nade, u nade um don. Kyrwit beit, spray beit. Kuri du la duna tang ma phi spray bakla te la leit lut. Kin leh to, oh, Jowai te, he always there for his friend. Kumno phi mareh hajrong kumto, shah knock ïa u Joker. Kitei ki la ïoh haduh hynriew kill kine sia ruh. What a lobby. Ha ka stage 7, ïohi, da ïalehkai. Kine ki la dei ki team senior ki sngewthuh kumno ban ïalehkai, kumno ba kin ïaid ïa ka zone ruh kumjuh. Hangne te la ïoh jem ïa u Moxylen shah pyndep ïa ka team BG. La shah knock pat shah clear shisyndon napoh ka lobby. Last two team. 4v2, 4v3. The final match, the final match hapdeng jong kine ki artylli ki team. Exodus la knock ïa Joker sa shisien. Hangne te la i mang, hangne te la i bang. Kine ruh kim lah khiah shuh, u Jowai u la peit beit jai na lade kumto. Shai kane hangne. Un kyrwit, jaka ri ym don. Jowai u la ïoh lypa u san kill. Jowai Frost, Frost u la ïoh lypa u san kill. U la ne ban ïadei paralok jong la hangto la knock beng ïa u Exodus. Last man, last man, last man. What a fight, what a fight. Last man, kine ki sah 1v1, kin ïaleh 1v1, mano ban lah ban ïarap ïa ki team jong jong. Jowai, it's up on you, man. It's up on you. One more minute. Jan ka kali. Are, bro. 1v1, ha jingshisha mynta la shah revive biang ïa kitei. U la dei ban kyrwit ïa kitei ha jingshisha. Wat ai lad ba kin wan hajan. Oh! Ka team EKLMN ka la rah ïa ka chicken dinner. That's how you fight. That's how you fight. Jowai Frost. Jowai Frost. You have done your best, bro. You have done your best. What a fight, Jowai Frost. You are on fire. You are on fire. Tang ba ka team EKLMN ka la ïoh ïa ka chicken dinner. Exodus six finish. Dogly three finish. Kupar, you have tried to defend your friends and revive your friends. So nice and so good. So good. Ktien jong ngi, shyrkhei ta ka lobby ka jong nga mynta ka miet. Shyrkhei, shyrkhei, shyrkhei. Dei ne em chat? Ong wi chat, shyrkhei ne em? Shyrkhei ne em, ong? D the pick. ISTMT, thank you. Mat Shabrang Syiemlieh, sngewbang hit good momentary commentary mut ban ong mo, caster ruh kam lei lei, commentary ruh ka biang. GG, well sleep. What happened with UCJ 1v4? Okay, Mat Shabrang, your team is not able to kill you. What up? Thank you. Welcome back on the chat. What up? Kawang. What a fight. ZCM ruh kam dei ka team kaba tlot, i ka rotation jong ki, ki ïoh top five pat de, ka top five ki ïoh. Ha ka top five ki la ïoh haduh hynriew kill. Ka team jong Kolis. Are, team Kolis. Bro, I never doubt of you. Both of the team, I never doubt. U Mark u da nang shisha, u shong bai hajuh u khlem khiah. Na ka daw ba u khlem khiah, u ïoh biang ban kill nadien. Kato ka ïa ka game kaba i bang ma, kumto kein. Stage 8. Ka stage 8. Imagine stage 8. Wow. Sa tang wan ïoh stage 9 dang ïa fight beit. EKLMN. Saw ngut phi dang im, katto phi ïada ïa ki paralok jong phi, phi ïoh ban revive. Lai ngut la lep sha nok, kata phi dang ïoh ban revive biang. Wow, I'm just wow. Marchnong, baroh na kynshi. Cherkhei, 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 cherkhei. Yes, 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 highest TMT, yes, again. Bah James da long kaba la on se ïa u throwable line. Smoke. Okay, I'll do that. Ngan sa pyrshang na ka liang ka jong nga mo, wat sui. Ei, nga dang pynbit pynbiang. Khublei shibun eh, tu ka jingbatai lem, jingai jingmut lem ka jong phi. Yes, tang ba, what a match. Peit hangtu, na ka liang jong u Lucky ruh u la ïoh kane le, kane ka team la BEI, ka la ïoh haduh hynriew kill ki ruh ki la ïoh, tang ba ka top 6, top 7 ka la leit noh. Ka team INT, team INT, phi la ïa pyrshang, first game phi la leh katto, mynta phi la ïoh lai kill, phi la ïoh top 6, that's enough. Top 6, that's enough. La ïoh point hi mo. And then, mi, kine, ka team KP ruh ka la ïaid, ka la ïoh bha ïa ka rotation kaba biang, ka JD, ka team OTF sa shisien, ka la duna noh ka jingïalehkai ba level ka number 12 ka la poi. Te nangto kine ruh ki team la ïoh ma shi kill, shi kill, VRR, VLR ka la ïoh shi kill, shi kill, YG ruh lang kloi ka la leit noh. And the first team kiba la leit noh na ka lobby, Lorenzo mynne la shah khñiot kumto. First team ka la leit noh. Ka first team ka la leit noh dei ka team jong i ba, dei la BEI kaba la leit noh dang kloi na ka lobby. Okay. First, Exodus, six kill, nice. Last elimination, phi ïoh phi Mark, nga la ong ne em, best companion. the best team ba ki ïada ïa ki por ka jong la jong. To kein ka dei ban long. Kato kein shad ka dei ban long. Haba ïalehkai em dei ban long kumto. Dei ne em? Ka dei ban ïa don ryngkat ryngkat, ïaid ryngkat ryngkat, kaba mut ïoh kills ryngkat ryngkat. Ta, dei ne em? Chat. Ka wut, ka wut hapoh chat. Ka wut. Ïano phi ïohi ba mynta ha kane ka match nga ngam lah ban peit shuh ïa baroh khoit, ngam lah ban peit ïa baroh khoit, phi dei ban sngewthuh. Te ngan ïaid sha ka match ka number 3. Na ka liang jong nga ïa ka Rondo ruh nga khlem pat download te phi. Nga khlem pat download te ngan ap sha shiphang khyndiat ïa ka Rondo. Ngan shim break khyndiat mo, tok, dei ne em? Chat sngewbha se, ai se chat, ai se chat, ai se chat. Okay, ngan join noh. Ka la donkam ban join noh kham kloi. Nga la tnem puk nga ka jabieng, nga tnem shiphang. Ne, ne, ne. What a game, and what a game, what a game. Te ngan shim break shuwa khyndiat. Guys, ong phi, ani. Nga sngew ban sat nang, dih noh ka um khyndiat mo. Dih noh ka um. Ka um. Guys, please share, like and subscribe. Bad lada phi share, like and subscribe, ngan ïathuh ïa phi in between. In between jong kane ka tournament. Ngan pyni ïa phi mynta mo. Ngan sa pyni ïa phi kham shibit ngan ong not mynta. Ynda la dep ka game number 3 ngan sa pyni ïa phi kan don kawei ka tournament kaba heh bha. Kaba heh. Ka scrim. Kaba heh bha ka prize. Kwah ne em, ong phi chat, kwah ne em ban pyni? Kwah ne em ba ngan pynbna hangne? Ong te. Ai, lada phi kwah chat, sngewbha, text, ai ka chat, comments, wut wut hapoh ka comment section. Phi kwah ne em ban don ka tournament ba kham heh ban ïa kane khyndiat hapoh ka screen? Ong, ka prize pool ba kham heh, ka tournament kaba kham heh, kaba neh bun sngi ruh lehse lada ngi kwah ban pynïalehkai, dei ne em? Ngin pyni live pat de ïa ka tournament pat de ka dei tang ïa ka semi bad ïa ka final. Ïa ka semi bad ïa ka final. Bad kino kino kiba kwah ban rung ha kane ka tournament ngan sa pyni ïa phi shibit, ki hap ban join ïa ka WhatsApp group. Ngan sa share ïa phi ka WhatsApp group na ka bynta ka, ong, na bynta ki slot kiba phi lah ban rung ban ïalehkai. Ngin sa share. Macha Phrang Simdi, yes. The game is called Exodus. Katba u dang lah ban reflect i bang. Obviously. Exodus. Ar tylli kti noh. Ei, dei shisha. Te ong phi pat de nang phi ki chat, nga ong. Lada phi kwah ba ka scrim kat kaba kham heh, phi kwah ban ïohi, phi kwah ban pynïalehkai, ym dei ban ïohi. Ban pynïalehkai, ban live stream pat de kan don tang ka semi final bad ka final. Ong mynta. Ong. Ong, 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 ngin pynleh ne em, ong. Wut, chat, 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 ong. Leh ne em. Te katba phi dang ai ki chat, ngan shim break shuwa khyndiat, tang khyndiat ma nga la dih um sha shiphang hap hi ban leh khyndiat mlu ma la mo. Come on chat. Kwah ne em ïa ka match kaba kham heh shuh shuh? Ong. Okay, until then, I'll be right back. Mo ngan shim break shuwa. Okay guys, welcome back. Game number 3. Almost here, almost here, almost done. Ma. Ka la i bang haduh stage 7, second game. Wow, wow, wow. Shyrkhei, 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 shyrkhei. Okay, come on. Match number 3. Welcome back to you guys on my stream. Sa shisien, please share, like and subscribe the channel. Te mynta shisyndon ngin sdang noh shisyndon ïa ka match kaba lai hapoh Erangel. Ka match kaba lai hapoh Erangel ngin sdang noh hi mynta hi. But may the best team win. May the best team win. Ong sat, ïano pyneh sa. Ngi la sdang syndon. Hooid, mynta hi. Take frequent breaks and play responsibly. Ta, la sdang. Te ong guys, mano ban lah, ban lah. Katto nga la plie, phi la pan jingmut, hei phi la ai jingmut. Nga la plie shisyndon. Te this time la bam submit te. Masi mo. Buh shuwa. Okay, mar shen ba sdang. I'll see you. Please chat. Ïano pyneh sha ha ka game kaba lai hapoh Erangel. Who's gonna win this match? Let me know on the chat. See you my face after the game. Let's go. U ksew u la uiar, ka miet ka la dum. Kiba rah ïa ka thong mynta ka sngi. Top 9 will be on the final tomorrow. Will be in the final tomorrow, top 9. Come on, guys, come on. Come on, chat, come on, come on, come on, come on. Ka chat ka jong nga te ka la spam bun ha ki message. Itynnad shisha na ka liang ka jong phi ba phi support bha. Te ngin peit ïa ka map ha ei ki la jom mo, nga khlem pat peit ïa mynne. The fast landing na ka team. Ngin peit kino kiba ïaleit lang hajuh kiba kham i bang. Kine sha da land nyngkong na ka team jong ka OTF. Ka la hiar shuwa nyngkong. Ba la ïatam suloi na i Alan. Alan. Hangne ki don artylli ki team ne iwei. Tang marwei ka team, oh, artylli ki team ki don mo. Te kine ruh. Kine ki team kiba ïa bun bha hangne ki spread bha. Kin sa ïa fight, nga thikna bha hangne kin sa ïa fight, kine ruh kin sa ïa fight. Kita lai tylli ki team ki don la hangtei, to ngin peit. Mano mano ban poi shuwa bad mano ban ïoh shuwa ban kill ne ban knock. La sha siat napoh. Kumno i kham ïoh ban knock na ka liang jong kine. Ki khlem ïoh knock, nga nang mut ka la ïoh knock, nang mut ka la landing shuwa. Mano ban ïoh first knock ha kane ka lobby kaba, ha kane ka match kaba mynta. Mano, oh, ki la beh na ka liang jong no hangne, ki la ïa fight imat. Oh, da ka tari. Da ka tari. Mum ïoh kali te phi. Oh, i nang ban jump peit. I la kane, oh, jump, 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 jump. Oh, la sha ïuh ïa i Black Panda. Mar ba ïa fight sha siat sha kyrwit. Ban ïa beh ïa u briew te la sha pyndep, ka la pynban ïa lade hi shimet. Ar ngut ki player. Koduh la ïa 15 feet. Hangto da kaba suk la ïa ïoh. Koduh haei hangto la knock, haei ka la hiar kita sia. To la shah pyndep, kita ruh ki la ïa fight na jngai bha. Paduh Goni, koduh la ïoh ban shi kill. Hangtei ka la kyrwit. ZCM i don hangtei hapoh, nga tharai in ïoh beit. In sa ïoh beit nangne te, i dei ban ïoh beit hi nangne te. La ïohi hangtei hapoh. JD Meban la knock ïa u Yar hangtei hapoh. Hapoh military base. Da u khnam la ïoh pyndep syndon ïa u Q8 na ka liang jong i Meban. Kine ki la ïa fight. Kine ki la ïa fight. Where are you, Meban? Shah pyndep syndon Meban. Meban phi la ïoh shi kill. Okay. Phi dang ïa fight hangto. Kine sha ruh ki dang ïa fight. Ngan peit pat u Syiem. Phi dang shong ha jrong ne kumno, phi la peit ba sha hangne. Lada ïa don da u nade hangne kan kham i bang, siat shuwa ïa jingkhang se. Siat shuwa ïa jingkhang, sa ong da u nade. Ki khlem tip ba u Syiem u don ha jrong. U Syiem un kuk da u nade. U Syiem u la kuk da u nade. Hangtei ki la ai smoke, ki khlem poi pyrkhat ba u don hangtei. Three, two, one, dam! Iwei la ïoh ban dam u Syiem ïa u Sniang. Ka Sniang arsien ha juh kumno ne. Ka Sniang la shah damage. Nice, Syiem. What a reflection, Syiem. La ïohi ba u don hangtei te ka daw bym lah leh ei. Lai kill beit, pyndep Syiem. Pyndep kill Syiem, pyndep, pyndep, pyndep. Oh, nice. Ar kill na ka liang jong u Syiem u la ïoh ban pyndep syndon ban wipe shisyndon ïa kane ka team la BEI team number 19. Wat ïalehkai. Mynta ka sngi ki pyni shisha ba u Kolis u la ïoh, u la ïa kyrwit biang hangtei. Ngan peit sha kine pat. Mano mano INT versus Kolis, team Kolis. La wai kine ki la ïakynduh. Kine ki team ba khlaiñ baroh artylli. Ki team baroh artylli kiba khlaiñ. Ki la ïakynduh hapoh Pochinki. U Kolis u la nguh beit jai, u la ïoh pyndep iwei ïa ka team jong ka INT Official. New player, ani i player iba da kham khlaiñ ba shisha. La shah shim noh ka la pynban, la shah finish kloi noh ka la pynban. La bynnud hangne. U Venom un sa surround, un ïaid, un sa flank na side, ïa kata te da kaba thikna un sa ïaid beit na side, na side. Shadow u la ap ngor nangtei, mano ban mih, mano ban khiah, hangta hin pyndep Kolis. U la push shakhmat khyndiat, tip u tip ne em ba u don u INT Machi hangtei hajrong. Da u tip te un ym nud shuh ban tur shakhmat. Bad u Machi lada u don nade nga tharai ka daw ba suk u lah ban damage. Em don nade phi. Te dei ba don nade te la i bang shisha phi. Ka ki la ïa ap hi jai, to ngan ïa peit sha kiwei kine ki dang ïa ap siar kumtu, nga sngewthuh hi ba kan shim por ïa ki ruh. Kan ap jar jar. La u nade la kawang nyngkong na ka liang jong u Mark. U Mark u la tip namar ba la ïathuh Kolis ba u don hangtu uwei u player. Mark, what a nade. Nice nade. Nice nade. Almost damage. Sa khyndiat. Sa tang khyndiat. Da ar tylli ki nade nga tharai la ïoh ban knock beit la thikna. Hynrei tang iwei i nade te la shu flop noh. La ïoh ar tylli tang ba la damage hi. Tang ba ki la push. Kin sa push kine sha. Oh, la sei da u bom. La sei da u bom. U la krat ne u ïeng shaei. Ani i bat i bom. Pynma phi. Kolis, phi tip ne em ba don briew nangta shiliang. O tang ba u la krat nangtu ngam tharai de un tip. Kolis sei da u bom, sei da u bom te nga kwah i siat kumno yar. Ïa u Fred la dep knock. Sei da u bom, sei da u bom. Oh, one more nade. Hana mut la ïoh ban knock hangtu khlem knock. Shaei phi mut ban leh ne, kaei ka game plan ka jong phi hangtu? Kaei ka game plan? Ïa u Machi la dei ban ïoh naduh mynne tang ba u Machi khlem ïoh. Kolis te u la sngewthuh ong lada ngan ïa sang ne ngan ym poi da shaei. La shah knock ha u Mark ïa INT. Oh no, Venom la pyndep shisyndon. Chili la pynap na jrong jai beit. Te damage ani salit ah wei ïing, shang wei ïing. Ka jingnang ban ïalehkai. Man la dei ngi te tip dur phi ban leh kumto. Kolis u la push, u la sngewthuh ba u don hangne hajan hi. Te u peit ne em. Don habar. Khlem peit kynmaw i matrai. Oh, khlem ïa damage, la dei ba damage. Ah, dei ka jingnang. Jump shot. Kolis. Jini Beban. U la knock biang ngan peit Jini Beban. Lai kill Meban Gaming la ïoh. Bad la shah knock ïa u Fred. Bad hangne u Meban u la clear shisyndon ïa ki team. Team ïa utu ba clear mynta Meban. Team ïa utu ba la shah clear mynta ha Meban. Meban marwei lai kill u la ïoh. La shah knock ïa Chili. Hangne kan ïa fight. Okay, Kolis, jai jai Kolis, nga ong bad dei ban jai jai ma phi te phim map ïa no la shah clear noh shisyndon. La ïoh saw kill bad la pyndep noh ïa ka team INT Official are out from the lobby of Erangel. What a game! Oh, this is the best part from the team Kolis E. They do it on their own way, and when they do it, they do it in a hard way. And they show here with their possibility not just to taking part, but to be the champ by themselves. To be the champ. And they wipe out the lobby and every lobby, either in Erangel, either in Miramar. But once they approach and they push, make sure you keep the vest on, or else the team Kolis won't give you a chance just to take a breath also. Remember that, guys. Team Kolis E and Kolis himself, I think on this tournament also, on this screen, he'll be the topmost finisher on the game, in the game. Okay, come on, guys. On the chat, DQS on top. Yes, we'll see. Tomorrow will be the final. The top nine team will be on the final tomorrow. But baroh phi dei ban tip, share thar thar, like thar thar, comments thar thar. Bad kynmaw wat khapnap da ïa pynlong da kaba shyrkhei ka jingïapynithuh paidbah ïa ka channel ka jong nga. Te to nangta ngin peit sha kiwei pat ki team. I Meban Gaming i la kyrwit haduh lai ngut marwei. Lai ngut marwei. Lai ngut te wat ong phi ba dang ïalehkai jai jai. OIG nga la ïohi ba Serious Stone ki la knock Lorenzo, Serious Stone la pyndep shisyndon. Kevin la push ke CAPG. U la leit noh. Hangto, oh, kumno ka reflection uni blang Kevin bam ei shisyndon. Shu bam jem, ZSM kin sa push na ka liang ka jong ki la thikna ba kin push beit. ZSM, where are you? Nga ïohi ba phi la kham tur shakhmat. Hangtei te, hangtei te, free kill, free finish, free finish. Oh, tang bam long phi ban tur. Bah Rani bad i Bah Khasei. Ki dang ïa don hangtei hajan. Mlong phi, mlong. Bom long phi, bom long, bom long te bom long. Hangne tip ki dang ïoh ne ki don ha bar zone. Ka zone kaba nyngkong nang sdang. Sa 40 second. Stage 1 katkumno. Oh! La damage da Kodu, salit Kodu, la dei ban push hangto hi. Push hangto, balei kali shano. Push hangto, are yaar. Kin ym leit jngai, ki shalak ki, ki leit kumba leit noh. Lai ngut ki dang don kitei ruh ban shu tur kulmar kan ym long phi. Ki hap ban shalak phi khyndiat. Lada kim shalak kan long shaei phi. Ban shu tur phrut phrat phrut phrat kan long shaei phi. Dei ne em? Ki hap ban shalak hi ruh na ka liang ka jong ki. Kito ki la ïakrat nangne. Ka team i balei u siat kulmar kumtei pat em u. Kam long ka net ne balei ne. Khasei balei Khasei. What's going on? Oh, kine ki la ïakynduh, kine ruh la ïakynduh. Jowai Frost ki la ïakynduh, kine sia ki la ïabeh nadien. Iwei iwei ka team KP ka la beh nadien ïa ka team jong, ïa ka team jong ki friends. Ha side ha side ki ïa mareh lang. Mano ban ïa kill shuwa, mano ban ïa knock shuwa ngan peit, namar ki ïaid lang na kajuh ka lynti ka jong ki. Shaei ki la ïaid. Oh, ki la cross ïa ka bridge. Ban cross nangtei to ym long shuh. Wat ïaleh kyrkieh than noh ne. It's just only stage 2. Come on guys, wat ju kloi seh kumne. Jai jai seh, jai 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 jai. Kine ruh kin sa ïa fight, nga la thikna kine kin sa ïa fight beit. Namar ki la ïa ap beit siar naduh mynne, ka team BG ka la ap beit jai jai jar. Ïa ka team jong OIG, OIG ka la ïoh ban kill ïa u Sirioton. Siriotion ne Sirioton. Ki la lah ban pyndep noh ïa iwei. Te mynta ki la ap beit snar nangtei na jrong OIG nadien. Ki tip ne ba u don nadien. Nga ngam tip re phi nga. Nga mynta nga dang shu ïohi to. Yn peit ha ei ki shong, te shong wei hajrong, to yn peit u Damang. Damang la ap nangne, to u Lorenzo la peit man shadien. Imat u hap ban peit shuwa ka surrounding. Good, good, good. Mar ba ïasiat, mar ba ïasiat. Damang u la pynphai pat. U la pynphai ïa u Ace, Ace BG. Kitei kiwei ki la ïa fight. Ngan peit ïa ka map mo. Meban. Ila push. Venom. U la knock ïa u Mark Fred. Hangtei pyndep, dep, dep, dep. Katui kumno khlem ïoh knock. Are yaar, la dei ban knock hangto, hynrei te la sep ei. Meban Gaming Salit la dei ban ïoh. Joy Frost la knock ïa Timon Star. U la push na ka liang jong Meban. Tip in ïoh lad ne ban pyndep. Krat. Ka kali. Nadine la shabe. Nadine. Ïoh ne em. Oh, u Mark u la pyntieng. Meban u hap ban phet noh nangtei namar ba ki khlem ïa push lang te phi kitei ruh. Kine ki la ap jong CCM ruh ki la ïa rung lang, nga tharai kin sa ïa fight. Meban marwei. Marwei, Koris ruh u beh, u Mark ruh u beh, ïano un kyrwit, hangne la shem jingeh. Meban. Ngan peit ïa Koris, haei u lah ne em ban siat, Koris la shong sah hajrong. Mark Fred la shah knock biang ha u Venom. Aw, Venom, u la pyndep sa ïa u Alan ruh kumjuh. U Venom u ong ba, "I'm not coming here just to play. I came here to finish." Pat u. Ïa sa kawei ka lobby hangtei te ngam tip shuh. Meban u la leit noh na ka lobby ïa ka team OTF marwei te ban ïalehkai kam dei kaba suk. Ai, i ba u lehkai tang marwei naduh mynne phi bapli. Ma i te marwei marwei naduh mynne ïalehkai la isynei phi. Ban ong kat ïa kane ka lobby ban shu lehkai marwei marwei te kam long phi. Where another time, another day. Lada phi wan ïalehkai, not marwei. Tangba la long kaba wan marwei te. Mynta ïa u. Naduh mynne tram shi tram marwei shi marwei, ko duh la peit nangtei ngan ïa peit ko duh to peit ïano to. Ko duh u ong hangne te shaei phin phet, nga te ngan ym map. Nga te ym ai lad ban pyrsad mynsiem, phin mih ruh ngan kyrwit, tangba ïa u Reds pat la knock. Te ki hap ban ïarap ïa u Reds ruh. Tangba lada bakla, Xavier to u pynap ïano to Xavier. Xavier u la peit beit kli. Oh, ïa pat u kuni. La sngewthuh ba la wan kine nadien. Xavier to knock. U la dep ban ïarap ïa la u paralok jong la jong. Te pat u. Ba, ko duh, ko duh phin em no, phin nang wan em ïa to, ko duh. Kitei sia, kitei ka, kumno kham ïa la katto ruh pynang pynbiang ni. Okay. Ani CCM la dei ban ïoh knock katto ma. Lada ym ïoh knock kumto te ka stage 2 ka la jan kut. Ka stage 2 ka la jan kut. Phi hap ban leh ei lem kumta, ym lah shuh ban phet ko duh don marwei hadien. La shem jingeh hangtei te ïano un leit shaw. Ïano un leit shaw. Jowai u la peit beit. OIG u la knock ïa u Chameleon hangtei. Hangtei hapoh Primorsk. Kine ruh kin ïa fight, kite ruh kin ïa fight. Venom u la knock biang ïa u Black Panda. Oh, ni ka team jong Koris te nga ngan ong ïa phi ba kin ym ïalehkai jai jai, ki la wan beit da ka ding beit pok pok beit. Chili u la knock ïa u Unite Malit. Hangtei te la ki la clear syndon ïa kane ka team jong Black Crow. Ki la pyndep shisyndon, ngan ym lah shuh ban peit ïa ki namar ba ki la dep pyndep shisyndon. Kine ki hap ban clear, lada kim clear kin ym lah ban mih nangne. Jowai Frost mynne u la lehkai bha mynne. Mynta ka kynti u la ïoh haduh ar kill na ka liang jong i. Ngam tip u ïakynduh bad ka team Z Chahe mynta ka sngi te ngam tharai shuh kaei ka jingeh ka jong i. Te ngan peit kine ki dang ïa fight mynta. Te mano ban lah ban ïakhih, mano ban lah ban ïaksaid. Kine la duh ar ngut ki players. Hangto la shah knock i Chameleon da u Ace. Ka la dei ka bynta ban hap ban push noh hangne, lada ym push ym long shuh. La shah knock. La shah knock, la pynban u amoxicillin. Dih amoxicillin se ba i hynrei te ym long shuh, pang jyrhoh, nga ruh nga hap dih da dawai amoxicillin, hynrei pang jyrhoh phi nga. Uff. Phi mut che. Bat dien, bat khmat, bat tdong, bat khlieh, hangno kane u Ace un leit marwei. DBS ruh ym long shuh. To la nang ban phet shane shiliang mo. Shalak. Oh, what a knock na ka liang jong u Ace, ap shwa jai jai shwa. Nai kyrkieh, nai kyrkieh, nai kyrkieh, nai kyrkieh. Ap shwa jai jai. Hangto hapoh, ka wan to hapoh, ka wan to hapoh, ka wan to hapoh. Nice. Oh, slem palat ka palat. Jump hiar shapoh, jump shot na ne. Kwah tur ne. I bang te phi, na ne stage 3 te phi. Please jai jai se. It's just only a stage 3, guys. Ah, ni bym lah ban phai, Reflect ka la slem palat. Shah pyndep noh shisyndon to. What a fight. Venom nga ïohi te ka ding fit naduh mynne marwei marwei la pynma beit ïa ka lobby baroh kawei. Ïa u Mark la shah knock noh hangne, ki la ïa fight kine ki artylli ki team ban phai sha kine mynta. Lorenzo ka la shah knock ïa u Arton. Nadien. Kam dei kaba suk ban shu tur kulmar, kine ruh para ba ïa fight. Para ba ïa knock. Te ki hap ban ïada ïa ki player jong la jong khyndiat. Ki hap ban leit peit ïa ki player jong la jong. Police ngan peit, ïa no peit. Nice. La shah pyndep noh ïa u Arton ruh. Kitei ki la wan. Ki la wan da ka team beit full on beit peit. Oh! Jump shot. Clear shisyndon. Oh, ka dang pyndep tang ïa i Lorenzo. Sa sa iwei ka dang tip ba dang don ba dang im hangne te. Da kaba suk kin sa khliap noh shisyndon ïa ka team. Team Mission. Team Mission, you did your best, bro. Phi la leh ïa kaba bha tam. Oh, kam dei Team Mission. Sorry, sorry, ïa team Mission. Sorry, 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 sorry. Kam dei ka team Mission. Ki la wipe ïa ka lobby bad 14 kill. Look guys, nga la ong na nga ïa phi ba ka team College E ka wan ym ba ka wan ban song ja da lade. Ki wan, ki wan ban knieh beit ïa ka pliang ja jong kiwei. Kynmaw ta, they don't care. Ba phi dei mano mano ruh. Ki ong, we don't care. We came to take you all out. Please, please remind this one on the final day tomorrow. Ba ka team College ki ong, we are here to take you all out. See? Mark, Venom, College. What a team, you guys. What a team. Ngam lah ban peit iwei iwei ki team namar ba kine ki team ka la pynma shisha shisha ïa kane ka lobby. Nga hap ban peit ïa kine, wat sngew ei ei te. ZCM, Zishahe team. To phi lah ne em ban pyndep ïa kine, Nadine, ïa ine em la wan Nadine la shah knock kali shisyndon. How do you do that, Venom? How do you do that? Phi hiar na kali phi ïuh ïa u briew kumno phi lah? How do you do that, guys? Kodu ruh la leit. Zishahe. You've gone from the lobby too early. Top 9. Oh my God. College, I'm speechless. Chat, come on. I'm speechless. Tang ba phi la kyrkieh palat ka jingpynkut, ka dang dei tang ka stage 4. Katne, katne phi mut ban wipe. Sa ïano mynta phi mut ban leit tynruh. Jai jai se College. Ka match ka dang slem, ka dang jrong, balei phi leh kloi kane ne eh. Don't clear the lobby this too early, guys. Ym don jaka rieh te kiwei. BRDR, you are next on the target from Team College. I don't know, can you defend yourself or not, but Team College, they came to clear the lobby. They say we are not here for nothing. We are here to show you guys that we are the best. Are they going to do like this till the rest of the game? Guys, I'm speechless. Comments, comments, chat, come on. Spam the chat for Team College. College already knocked. Oh my God. Already five kill, 18 kills in total in the lobby. What a pressure they've given to all the team once you push. Okay, got knock Nadine. La shah knock Nadine. Oh, Collins la ïarap Nadine, la clear. Pyndep shisyndon. And they wipe the team. Okay, Blank is on the back. Oni! You should have checked the surrounding. La dei ban peit ïa surrounding ha jingshisha. Shah pyndep syndon i Venom ruh. 21 kills, guy. 21 kills. Are they gonna make the records? Are gonna break the records like yesterday? 26 kills on one match by Team DSQ yesterday. Oh no, they are not gonna break the records on my screen. Kin ym lah ban break ïa ka record jong ka Team DSQ mynhynnin ka sngi ba ki la buh 26 kills on one match. But on Erangel, in Erangel, 21 kills, guy. La wai, 21 finish. 21 finish. Team Collins, hats off. Hats off, guys. Hats off. 21 kills. Oh my God. It's already a stage 5. Five teams still left. 19 players remaining. Who's gonna win this match? These are the team are on the list. KP, Noob, Red Bull, EKLMN, and OIG. Who's gonna be the winner of this lobby? And every lobby, the Team Collins are always surprise me. They surprise me in every lobby. Okay, Sotrun, what happened to you? Kumno phim peit surrounding jong phi? Phi shu wan tur khlem bit direct. Balei kumto? Phi leh kumto? Zero kill ïa lade. La shah kyrwit noh nang step nang step. Shen ïa phet. OIG. KP last round, six kills. Kine ki dang ïoh tang six finishing. Hangtei open ïoh ban pyndep shisyndon ïa i Black Dog Red Bull. La pyndep noh shisyndon na ka liang jong ka KP last round. Sa saw tylli ki team kin ba nang sah mynta hapoh ka lobby Erangel. Kane ka lobby ka long ba tnem haduh katta ba wat la ka Team Collins ka ïoh haduh 21 kill. Come on guys, 21 kill. Please cool down yourselves. Hynrei ka don ka record hapoh ka screen ka jong nga ba mynnin ka sngi ki ïoh ha ka map Rondo. Ki ïoh haduh 26 kills na ka DSQ mynnin ka sngi. KP last round na jngai phi siat haduh phi knock. Oh no, phim ïoh da ban knock to kam lei lei. Good try, good try, good try. OIG ka don hajrong, ka la peit beit jai nangne na jrong. Ka map sa tang only 10 second. Only 10 second kan sa kut noh shisyndon. To ngin peit ka map ka kut haei to. Five, four, three, two, one. Mano mano ka map? Oh! Open air beit la wai, stage 6 ha open air hangne te haei kin leit? Haei kin leit, kim don jaka ri. OIG nang tang saw kill. Ka KP la shah knock ïa u Parts. La knock da u Zong ne uei to mynta nga peit nga. KP. Nangta nadien u dang don. Ka match kan kut ha plain area hangne te ngam thikna shuh phi. Ka jingïa fight kan sa tnem hangne te. Phin ym lah ban ong ban don jaka ri nangne te. Ym lah ban don jaka ri mano mano ruh. Kita ruh ki hap ban mih nangta napoh. Kine na jrong ruh ki la ap beit jar jar beit nangne na jrong beit. Ki nade ki la ready, san tylli nade na ka liang jong i KP Yokani. Yokani, come on. Phi ong mynne ngan pyni ïa ka sap ka jong phi. Pyni mynta. Phi la ïoh haduh lai kill. Te come on. Kitei kin sa mih napoh. La shah knock. Master Shifu la shah knock. La push. Nit. Ai jai jai u Nit. Jling. U Nit u nang hajan. La shah knock, la pynwan ïa kani. What's going on with you? La ïohi ba u don hajan ruh. Ki push. Okay. La shah siat na jngai. La ïarap. Sa tang Dogly. Ka team EKLM N mynne ka la rah ïa ka final, mynta pat ka la shah pyndep noh, ka la shah knock lut ki players ki jong ki. Sa tang Dogly marwei. Ngin peit Dogly kaei kaba un leh na ka liang jong i. Hato i lah ne em ban defense? Hato i lah ne em ban defense? Oh, la ïoh knock ki players den. Oh, sa shah shim, ka la pynman na jngai ba na ka liang jong u Chameleon jong ka team OIG. Mynta last three team on the lobby, in the lobby. U pat shu la mareh kat shaba lap namar ba u sngewthuh u hap ban swipe, u hap ban flank ïa ka area baroh kawei. Nadien ka la ïoh Xavier. And then sa tang u pat marwei. Haei u pat shu leit hangne marwei mynta. Haduh khyndai kill ki la ïoh kine sia ruh. Last round Yokani President, you did your best. To, hynrei u pat, who knows? Un pyni ïa ka bor jong u hangne mynta. Ka team number 9 ka Noobs. Jowai Frost naduh mynne u sah beit ha ka top 2. Chicken dinner is your time right now. Chicken dinner, it's your maybe right now. Phi hap ban nang mynta. Lada phim leh bha mynta phin ym ïoh chicken dinner mynta ka kynti. Lada phi bakla phin sa duh kylla pynban ïa ka chicken dinner. Ta ka daw hap ban nang. Sa ka jaka ba kut, ka zone ruh ka kut beit ha plain. Ka la eh bha, ka bym da don dieng bha, ka dang duna bha ka dieng ruh. Phi ïa ngi chat. Negro 55. अरे भाई, तू कौन है बे? ऐसा comments. Be respect on the comments. I've already warned each and every one of you. Bans leh bha. Hynrei te ka orange nga nang kyrmen. Oh, la shah knock, ka la pynban ïa u Nox. Ha ka team OIG ka la push, ka team OIG ka la push, ka ong, this is our lobby right now. Team OIG on the chicken dinner and they have finished. Kumba 11 kill ki pyndep. 11 kill ki pyndep. Ki la ïoh rah shisyndon ïa ka final jong kane, ïa kane ka final game jong kane ka match kaba mynta. Bad ka chicken dinner ka la leit sha ka team OIG. OIG Esports. Oi, Esports. KP Esports ka la wan kaba ar. Bad ngan ïathuh ïa phi, peit hangne phi ngeit ne em. Peit hangne ka team Kolis. Ngan pyni ïa phi. You're not gonna be surprised, guys. Peit to. 8 kills Kolis, 8 kills Venom. 8 finish Kolis, 8 finish Venom. Nangta bud sa u Mark, saw finish. Bad iwei na ka liang i Chili. Guys, ka team Kolis kam wan ban leh kam kai, ka la wan ban tynruh ha ban biang. Ani nga la tnem nga shyntur. Kito ki team kiba da ibang da kena haduh katta ha kane ka Erangel ka match kaba lai. Nga teng ngam lah shuh, ka INT ka la leit noh lang kloi. Nga la mutdur ba kin ïaleh thikna thikna, hynrei ka la shah pyndep noh ha ka team Kolis, kam ailad hi ruh. Tang ban pyrsad mynsiem ruh kam ailad hi ruh, tang khyndiat ruh. Ka la kyrwit beit tram ram ram. Meban u la ïoh lai kills, lai finish na ka liang ka jong i, Black Crew ar finish. What a match! Team Z Chahe ka la ïoh saw finish. Hope for the best ba kin ïoh rung sha ka final jong kane ka tournament kaba mynta. Okay guys, let's ready for the last match. Ong na ka liang ka jong phi ki nongpeit. Peit hangto. Venom. Peit hangto. Oh my God. Nga la ibang da kena ka lobby. Ngam ithuh ithaw shuh kaei kaba jia hangne, kaei kaba la jia hangne ka lobby ka jong ngi kaba mynta ka sngi, ka match kaba la i ma bad kaba la i shyrkhei thikna kane haduh katta katta. Nga la sah ryndang, guys, nga la sah ryndang. Aw, ni. Da dei ba ïalehkai beit em ka kham pher. Hala hangne em. Ani ym long shuh phi. Ym long shuh, ym long shuh. Sngewtynnat ki khyndiat. Ngan sa ïaleh noh hi shiphang ïa ka map jong ka Rondo. Come on, guys, ïano phi ïa shah, ïano phi ïa ai thar thar ha ka chat na ka bynta kine ki players kiba ïalehkai mynta ka sngi. Ngam ïohi la kan jah noh jar, balei la samthiah la ïa bym jah ne balei? Ha? KNEEGROW55. Respect the chat. Wat ju leh khlem akor. Ha? Respect the chat. Kim dei kum kito ki kyntien kiba phi kren. Tangba who cares? Who cares? Ma? Only those family cares. La phi mut ban kren comedy, maybe I'll accept it. La phi mut ban kren palat ïa u put, bad ïa u sam, bad ïa u liam. Te ka mut ka shong ha ka ïing ka sem ka jong phi, phi sngew kumno ka dei i kane. Bad phi sngew kumno? Mo, ka dei kata. Ngan bam ni ini ngan ta. Ba than phi khyndiat. Final match of the night. Rondo. Ka dei ka map kaba lah ban change lut ïa baroh ka game kaba ïalehkai. Naduh mynne lai tylli ki map. Ma ka map Rondo ka don ïa ka, ong, ïa ka recall. Te kan shem jingeh bha ban ong ba kito kiba khlaiñ ha khmat ruh ngam tharai. Ong phi mynta chat, mano ban rah ïa ka final? Ngin nang ïa pynbeit lehse ka jingkwah na ka liang ka jong nga, ong ngin sdang noh kham kloi lehse ka sngi ka final. Kaba mut ngi kwah, phi la kylli nangne katno game final Bah James. Nga nang mut ban pynïaleh haduh six games. Six game. Haba ngi leh six games, kaba mut ngin sdang noh kham kloi ïa ka por ruh, nga tharai ngin dei ban sdang noh ha ka por 4 lane 5 baje janmiet. Te ngin sa peit ïa kito kiba rung final ki sngew biang katno baje ki kwah ban pynïalehkai. Na ka liang ka jong nga ruh lashai ka sngi nga ong ka biang beit ïa kano ka por, hynrei six games pat de da kumno ngin dei ban sdang noh kham kloi kein. Dei ne em? Tangba lada kam biang ngin pynïaleh beit four games, ngin sa ïa peit. Nga sngewthuh. Nga la hala. Ka la bam ïa ka met ruh. Chat. Mynta ka sngi ngan pynbna kan don kawei ka tournament. Em dei tournament. Ngan peit ïa hangne noh. Mano ban ïatrei ban ïashim bynta, ngan share bad ngan pyni mynta hangne ha advertisement hangne hapoh screen jong nga mo. Kaba pynlong na ka liang ka jong ngi hi. Ka dei ka tournament kaba shi taïew. One week tournament. An ka prize pool ngan sa pyni ïa phi mynta, phin sa surprise bha. Ka prize pool. Te kino kino ki team kiba kwah ban join ïa kane ka tournament kaba shi taïew, bad ka semi final, bad ka final ngin pyni ha ka live stream. Mo, ngin pyni hangne ha live stream. Te kino kino kiba kwah ban rung, ki hap ban join ïa ka WhatsApp group. Ka don ka WhatsApp group da kawei pat, ngan sa share, ngan sa pyni hangne, bad ngin sa share ruh hapoh ka group ka jong ngi kaba don lang. Bad ngin ïa, phi dei ban ïalehkai ïa kane. Leh. Bad ngan sa pyni ha last jong kane ka screen kaba mynta ka miet. Ynda la dep kane ka jingïalehkai mo. Ngin pyni ki points bad ngin pyni syndon ïa kata ka tournament yn ban ïalehkai mynta ka sngi. Sa shisien, shout out to KKX Esports. Kaba la join bad nga ka Eastern Scream na ka bynta kane ka match kaba mynta ka sngi, na ka liang ka jong nga u JDX James, nga sngewkmen haduh katta katta eh, bad na ka liang jong ki ruh ki la trei shitom ryngkat bad i Bah Mining, i ba la pynïarap Mining Pariong, i ba la pynïarap ban pynbit pynbiang ïa kane ka tournament, ïa kane ka scheme kaba mynta ka miet, bad ïa kane ka miet ba la dep noh ruh kumjuh, bad i Bah Toi, i ba dei iwei na ki, i ba na ka liang jong ka, phi ine ka shirt ngi bang em. Ïa. Jersey nga na ka shirt, jersey jong ngi te. Ju la ni wei. Sarong nga peit, lem nga khyndiat ma. Let's see. Phim ïohi napoh, lada ïohi napoh lei te peit. Ki don ki design di. Ka long to. Off. Lem nu phi. Ta ta. Te to, shout out to Bah Toi and Bah Mining. My friends, you have done the best tonight and for the next coming jong ki tournament. Mo? Ngin sa sdang noh shipang. Ngan pynbna kiba kwah join. Those who want to join this tournament, 1 week tournament, the prize pool I'll be showing on the screen later after the games tonight. And those who want to join that tournament, they have to follow the WhatsApp group and request for the slot through the contact number which I will be showing on the screen to each and every players who want to be a part. जो जो player को join करना है इस tournament पे, अगले हफ्ते पे शुरू कर देगा हम लोग KKX Esport और Eastern Scream जुड़ा कर लिया था कि हम सोच रहा था कि एक पूरे हफ्ते को ये tournament में कर देगा। तो जो लोग join करना चाहता है, हम लोग call कर लीजिए, हमको नहीं है, एक WhatsApp number है, उनका message कर लीजिए और उन लोग का slot को मंगवाए और आप लोगों को वो slot दे देगा। और entry fees के साथ भी है, इतना ज्यादा नहीं है entry fees का, ऐसा ही आसपास 100 या के नीचे, 100 या 50 के ऊपर में ऐसा ही entry fee के लिए। लेकिन सबसे पहले क्या करना है, मेरा YouTube channel को follow करो और एक साथ में subscribe करो, I mean मेरा YouTube पे subscribe करो और share करो और like करो। जो जो लोग subscribe नहीं है, शायद हम लोग को slot भी नहीं दे नहीं सकता उन लोग को जो खेलना चाहते हैं हम लोग का tournament के लिए। और एक चीज, इस tournament के लिए सिर्फ 2 दिन के लिए हम लोग scrim कर लेगा, सिर्फ semifinal और final will show on the live stream. You get it, guys? Te kito kiba kwah and those who want to join on this tournament, please subscribe, share and like my channel and join the group which will be shown on the screen for you. Here, here, here. I will show on the screen, okay? Okay, we'll take a break, just 2-3 minutes maybe, and we'll come back. See you until the final. Ka final round will make the change for the game. We'll be back. We'll be right back. Welcome back again, guys. It's a final. The last match of the day. Ha ka map Rondo. It's the final countdown. Come on. Milky Leandro, yes. Mining, he is the goat of humble. Kalma, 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 kalma. Yeah. Oh yes, I forgot. I forgot the name. Kawei ka kyrteng nga klet. Bimon. Bimon, nga la klet. Sorry, bro. Sorry. Bimon, thank you very much. Phi ruh phi dei uwei na ki u samla uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka e-sports hapoh ka Eastern West bad West Khasi Hills. Phi la leh bha ïa ki scrim kiba biang ba biang bha pyrshah katto. Hynrei ngi khlem ïoh ban pyni live. Te mynta nga kwah ban ai khublei ïa phi ruh Bimon. Shout out to Bimon. Bimon mo, Bimon is one of the legend. Ha ki por kiba mynshuwa ba dang khynnah bha Bimon em. Ki dang lehkai lang bad ngi. Shisien ba la i kyrteng ïa u jong Wanrah bad Bimon ngi hap phet noh. Lada ngim phet, ngi la tip te. Leit on doh ki ong. Leit on doh. Te ban jingmut ban ïalehkai ba leit on doh. Arshud Dondor. Yes, James, thank you. Milky Leandro la pynkynmaw ïa nga ka daw. Most appreciate to Bimon. Bimon, thank you very much, brother. Ïa ngin ïa kiew lang, ïa ngin ïa kyntiew lang, ïa ngin ïa trei lang, ïa ngin ïa pyntyllun ïa ki kam na ka bynta ki nongïalehkai ïa ka BGMI, ym tang ïa BGMI pat de mo. Dei ne em, ym tang ïa BGMI, nangne shakhmat ngin sdang ïaleh sa kiwei kiwei ki game ruh na ka bynta ki samla ki jong ngi, na ka bynta ki hep ki barit ki jong ngi. Te ka game kaba final mynta ka miet. It's the final countdown. Du, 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 du. It's here. Come on, guys. Spam, spam the chat, spam, spam the chat. Come on. Ïano phin ïashah, ïano phin ïaroh, ïano phin ong ban rah ïa ka top nine. Kiba dei, ngin wan ïalam hangne ban shong lang bad nga. Kiba dei, mano ban rah mynta top bad khyndai tylli ki team. Mano ba tip, mano ban rah, mano ban poi ha ka top nine. Kiba tip tang san tylli ki team ruh em. I'll make sure you guys, ngan wan ïalam hangne hapoh office ka jong ngi, ngan wan ïalam hangne hapoh boot camp ka jong ngi, boot camp jong ka Jubilant Divine Esports. So I'm ready, guys. Come on, it's the last game of the night. But haba kut jong ka game, I will show a 1 week odd tournament kaba pynlong da ka KKX Esport. Bah Toi. Good. Very good. And I'm proud of you. At the same time, ryngkat bad ka Eastern Scream, ka ïa partner lang na bynta ka tournament ba shi taïew, bad ngan pyni ïa ka aïu. Ngin pyni ïa ka live stream. Ngan pyni ïa ka live stream ha ka channel ka jong nga. Te kito kiba kwah ban shim bynta nga la ong mynne ngan sa pyni hapoh stream, hapoh screen. Ngin sa peit hadien da la kut ka match. Bad sngewbha like, share and subscribe ïa ka channel ka jong nga ha kajuh ka por. Sngewbha seh noh synñiang lang seh ïa ngi kiba duk. Mo. Sa noh synñiang lang na ka bynta ban ïoh ban pyntyllun ki kam jong kane ka stream. Ym dei ban ong ei ei shlong ka dei ka mon ka jong phi, phi lah kano phin ïa noh synñiang lang ïa ngi iwei pa iwei, ym tang ïa nga hynrei ïa baroh. Sa shisien pat. Okay, here we go. Ka map kaba heh, la ïahiar lang hajuh baroh baroh. Mano ban ïa kyrwit shuwa ngan peit. Kita ki la ïa poi ka sniang bad TSM ki ïahiar lang hajuh. Kine kiba kham bun hangne nga tharai ngan peit. Hangne kin ïa fight shuwa nyngkong, mano ban ïoh ban knock shuwa nyngkong. Namar ba yn sa tam suloi wut wut. Lada ki suki ka tam suloi hangne te ym lah ban ïada ïano ïano ruh. Ngan ym ong ba uta u kham lah, uta u ba u kham trim. Em, ka shong ka jingtam kloi ïa ki tiar. Tei. Wow. Phi mut ban pyni da ka bor da u bow and arrow shisien. Mano ban ïoh knock nyngkong? Serio to la ïoh knock nyngkong ïa u INT Machi. Oin, la knock, la pyndep syndon ïa Serio Ton. BG ruh la ïa fight hangtei to dang ïa beh. La shah knock Syria ton. Amoxicillin la ïoh ban kill shi kill. Syria ton ruh la ïoh shi kill. Tangba la shah knock noh. BG u don sha ka jaka ban revive imat. U la phet noh. Haduh la ïoh ban kill shi kill. La pyndep syndon ïa Kevin. Hangne ki la ïa tur. Ki la dep tip ba u player u don hangtei uwei te ka daw ki khlem tur. Te to ngan peit sa shawei ka map pat. Hangtei. Te la shah push. Rich la ready. Oh, la shah knock la pynwan la dei ban push lang ha jingshisha. Tip la no dang push katto la dep. Oh! Na ka liang u Artan. What a reflect. Tang khyndiat XP ruh u la kloi ban reflect katto. What a great teammate. What a great player, I mean, not teammate. Kumno kumno la wan pyndep ïa u Artan. Marwei 1v2. 1v2 in the lobby. 1v2. U Artan u la kyrwit, marwei la ar ngut. Joe White Frost, kwai wi Joe White Frost u don haei. U la ïohi, u la damage. Ani salit u Damang la jan ïoh. Sa tang khyndiat. Hangne ban peit kulmar um long. U la cook unit u hap ban phet noh shapoh imat tharai. Lei tam long phi. Joe White Frost. Sohtrun la knock ïa KP President. Kine se ki don hapoh recall area. Kine te kan sa ïa kyrwit na te kana. Ma ki don ha recall area te ka la ima sha. Team College u la knock. Last Brown. Oh, Last Brown reflex. Yes. Arsien Last Brown la pyndep syndon da Black Dog sa shisien. Bad dei mak ma, oh, reflex. Ani sa khyndiat la dei ban lah. Hynrei u kham lah shuh. Ïoh kane u hap ban phet hynrei te um long shuh kane te. Kato te ban ong ban don hangto te um long shuh phi. Kine ki la fight, Amoxicillin la wan phai biang na ka team jong u, Amoxicillin la wan phai biang. Xavier la shah knock. Ngai kane siang ngan ym peit shuh nga tharai Team College namar ba ki la pynma sha ba palat em. Peit biang hangne mo. Ma ki dang ïa bun player hangne te nga tharai nga ha ban peit biang hangne. Ka dang miet, ka dang tlot, ka dang miet, ka dang tlot. Namar ban hala, kumba hala mynne nang sdang em, ngam ïoh energy shuh. Ka dei ka kam mynmiet mo. Tlot phi, da ong kumno kumno kam dei phi kaba suk ban hala haduh 4, 3, 4 kynta. I. Mano ta ba siat shatei pat. Kita ruh dang ïa fight. Kita dang ïa leh. Kine shane ruh ki dang ap beit siar, Siotron u la peit na jrong. Te mano ban ïoh ban kill hangtei namar ba ki don lang hajrong baroh arngut. Siotron u la peit beit jai jai tip. Oh, u la jump na shapoh, u sngewthuh ba ym long ban ïeng hangto. Arton la shah knock, la shah pyndep noh man. Namar ki la wan phai biang na kane ka team. Na ka team jong ki Mission ki la wan phai biang sa shisien. Ki la pyndep ïa u Arton, ki la khluit mynne ki ong balei kumno kumta shu wan kyrwit ïa ngi kumto. Mano ba ai bor ïa phi ban kyrwit ïa nga. U Rex u don jaka recall hynrei la shah pyndep noh ka la ban ban. Namar u dang ap jaka recall phi. Lada ba ki ïa don lang te ka la pher phi. Amoxicillin. Pat u Goni ruh la shah knock. Nga push pat u Goni la shah pyndep noh ha APG. La wan naduh saw ngut. Kine ki la push, ki la khluit imat ka tharai. Te mynta ka kynti ngan ym map shuh mynta te Siotron u la khluit. Ong ana mynta ka kynti ngan ym map shuh da lei ruh em. Kumno khlem tip no ba don hangto. Oh, na ka liang u jong Nox u la beit jai beit. Oh, di. Oh, ni salit i jan lah ka la pynban i S. I jan ym lah ïa i Xavier sa tang khyndiat hi. Te ka la wan third party na ka liang jong u Damang. Na ka liang jong ka team. Oi. Nangta na side Shakhrwit ka la pynban ha ka team 11 EK Element. Ki la wan third party na ka side ka jong ki khlem peit kynmaw na ka liang jong ka team BG. Team BG, you should be prepared. Te ki la ïa fight. U Damang u shong ka la pynban tu. La shu u dang. Knock shisyndon. Sa tang khyndiat. Sa tang khyndiat. Oh my God. U la dep, la dep ta dawai, tip u la ngah ne mynbeh, to. Dogly, na kai bha. Okay, la ïoh ban knock u Damang, u Damang ki un sa shim noh ïa u. U leh kai bha, oh, u leh kai bha, u la shim noh. Damang u la knock biang sa shisien. Gone. Hangto ka ong kata ka game ka ban ïa fight. Nga la kham jar jar khyndiat wa soi ei namar ba nga ïohi ba ka jingïaleh kam dei kaba jai jai, ki la kyrwit kna kna kine siar ki don ar tylli. INT new player u la knock ïa u Black Crow, ngi khlem ïohi hangne la dep finish na ka liang jong ka team, na ka liang jong ka team INT, mynta ka kti la ïoh saw kill. Te hangtei ki la don shi group, hangne ki don shi group, kine ruh ki la, ki dang ïa don lang Sohtrun. Sohtrun ngi i reading feed, Sohtrun la pyndep ïa INT. Sohtrun biang sa shisien u la knock biang ïa ka team INT. U la pyndep shisyndon. Haei to ki team ki don. Kine ki ïa fight haei pat kine ngam ïohi naduh mynne nga la peit shi peit. U Sohtrun la ïoh haduh saw kill marwei. U Blang la phet ïap marwei. BRDR. Nga la mutdur ka dei ka team jong INT ne dei BRDR. U X la shah knock marwei na tene jrong ruh. Hynrei um nud re ban leit beh namar ba salia ban shu leit beh. U la phet ha ka liang jong u. Tangba ki don ki third party na ka team jong ka la BEI ki don hajan, ta ka daw um nud re ban tur. Yn la ne ban ïarap ïa u X. Tangba ban se hap hi ban beh ïa la u paralok jong la jong ban shu ih um long, lada um ih um long. Kine ki team ki la don hajan, ki la don jingeh shisha ba kin shu tur kulmar. Ka team jong Kulis mynta ka kynti ki la leh jai jai na ka liang jong ki, kim tur shuh kumba tur mynne nang sdang, ka la i ma sha ta ka team mynne hapoh Erangel. Nga la mutdur ba kin break ka record mynta hangne tangba ki khlem break ïa ka record. ZCM u la peit beit na jngai sor, oh, u la wan sha jan maniar. Kodu u la shah knock biang sa shisien. Na ka liang jong ka team Mission. Ka team Mission mynta ka la khluit ka ong kan, this is not the time ba ngin shu ïaleh jar jar kumne, ngi hap ban beh, ngi hap ban ïa kyrwit. Hynrei te um long shuh ban shu ïalehkai kumne. Na jngai la shah siat u ZCM la shah knock. Ooh. Hangto te lada ka surrounding la ka la lada ym peit hangne kan sep ei. U X la shah la ïap noh namar ba la slem ban recall. La ïa fight Sohtrun. Sohtrun la ïoh ban knock. U lehkai bha la ïoh ban knock. Da u Nit la kawang. La pyndep shisyndon ïa kitu. Saw ngut u lehkai bha u la ïoh. Saw ngut. Sohtrun. La ïa fight biang. To ïoh ne ban ïa fight to. Are! Ani iri hangto kyndong ba rani Exodus te u ong hangne te kam dei phi jaka ri. Kane re jaka ban ïaleh phi. Haba la dong la dep rung hapoh jong ka lobby phi nud ban ri te ym long phi, ym long phi. Kitei ki jong Sohtrun ki dang ïa fight biang na shatei. To u Sohtrun la ïoh jan san kill marwei. Kane ka jaka game ba u ïa kyrwit u Sohtrun marwei. U Mok shaei u jah, Black Dog shaei u jah, kine sia ki jah shaei. Sohtrun u don tang marwei hangne ba u ïa fight bad ka team jong i la BEI. U lehkai bha u la knock u Khasei sa shisien, nga kwah ban peit u Sohtrun namar marwei ba u don hangne u la ïa fight naduh mynne. Lehkai bha la kyrwit shi kyrwit, ngan peit la ka peit to. Ka team Collins nga la ïohi ha ka reading feed ba ki la ïa kynther bha hangtei. Te to ngan peit ïa kine sha ki don haei. La wan pyndep. Mar shi shi kill ki la ïa ïoh. Mano mano ba don hangne ha ka surrounding ka jong ki, to ngan peit. Ngan peit surrounding jong ki. Don hangtei hajrong ka team KP ka don hajan. Tip ki lah ki ïohi ne em ïa ka team KP ba ki don hajan. Nga tharai ki tip, te ka daw sa wan hangne. Ka team KP ruh ka la ïohi ba ka don ka jingïa fight. Te ka daw ka wan mareh wut wut, ki ong ba hangne te ngi la ïoh, ngan leit third party ba ngan pyndep syndon. But it's a good thing lada dei ba ki nud shisha ban push kumne te. Te to. Collins u la push. Na ka liang jong Collins u push ne u shim kali ngam tip, tang ba u la push. Z Kodu la shah knock biang sa shisien. Kitei ki lada kim leh bha ki lah ban duh rung sha ka top 9 jong ka Z Chahe. Z Chahe, be careful. Phi lah ban duh ban rung hi ruh ka jingpeit jong nga sha ka top 9. U Collins u la leit on ïa lade da kaba suk la kyrwit da u Parts na ka team KP. Collins kum u IGL jong ka team nga tharai phi dei. Tangba phim ïada ïa la paralok phi kam long biang ne. Are Parts, kumno phi fight kumto? Hynrei hangtei shit kin wan sa kitei na tei shiliang, kitei te kiba lah beit ban ïarap beit. Kine ki long team Argentina. Ki wan beit beit puk puk, wan ïada beit puk puk. Kin ym map hi ruh. Ka sniang la knock ïa Sohtrun. Sohtrun la knock. Nang Z Kodu la pyndep ntu. Ani ka la sdang sngewthait phi te wan kren ruh namar kaba la ima shisha shisha te phi ka jingïalehkai ba ki la kyrwit ba ki la puk puk ba kim ailad ruh tang ban ring mynsiem, wat ïa nga ruh u nongkren hangne u caster hangne ruh. Kim ailad tang ban kren malu mala, ka la shu ïa kyrwit wei hadien wei, wei hadien wei. Tang ïano ngan peit, tang ïano ngan jngoh. Mynta nga hap ban comment leh silencer katba nga ïohi ha reading feed ruh ngan la shu kren katba nga lap. Tang ba la kren kulmar lah biang. Lorenzo ba la damage balei kumto. Ka la bam ka zone imat. Te ngan peit shawei mo mynta. Ka jingïa fight na ka liang jong kine sha ruh kynta. Kine sha ki la phet noh na kane ka jingïa fight imat tharai. Ka team King Atiar, ka team jong KW Snar ka sniang. Ki dang shu dep ïaleh mynta shiphang shiphang nga khlem peit shuh. Tang ba ki la ïoh haduh lai kill to. Lai kill ki dang biang hi. Tang ba ka fight te kam pat kut. Ka fight kam pat kut. Ki hap ban ïarung noh shapoh zone. Joker la i. Kumno katto kim lah ban knock lane ban damage kam dei phi katto ka jingïalehkai. Ki hap ban damage beit beit nadien kyrwit beit hooid katto ka ïa ka rukom. Timon Star wat sngew ei ei. Kane ka dei ka lobby ka bym ailad ban pyrsad ban sim ban shu mareh katba mon ha lynti syngking kin ym ailad phi hangne. Phin leh kulmar hangne ka lobby te phi. Kam dei phi kin ong beit. Kane ka dei ka doh ka jong nga ngin beh bad ngin bam beit. Haduh kata ka long kane ka lobby. Ban tang pyrsad mynsiem ruh ym long, wat ïa nga nongkren ruh ym ailad te mutdur phi se. Ïa phi ki nongïalehkai lei phin ïaleh ïa u. Jong ka team jong u Z Chahe. Kaei kaba la jia ïa kine mynta to ngan peit. Ki dang ïoh tang saw finish naduh mynne. Saw finish. Hangto ki la dei ban ïohsngew ba ki wan ki Jowai nadien. Nangte na side. Kumno ki la jia ïa ki team. Ki wan em ne hajan. Te ki la peit bsiar hangne ki la ïohi ki la ïohsngew ba ki don briew hangne. Ta ka daw ki la shong beit hangne. Te ngan peit shuwa ïa kine ki Jowai Frost. Z Chahe. Kam dei ka rukom ïa phi ba phin shu mareh kulmar kumto. Hap ban peit. Jowai u la ap beit Chahe. Ha kane ka team la ïoh tang u Nox u la ïoh saw kill. BG u la knock ïa Venom. To jai jai ki la ïalehkai ba mynta ki la peit siar sa. It's just only a stage 3 guys. Jai jai se, jai jai. Balei katne katne da ïa fight. Once la shah bam free zone. Kato kein kaba eh bha ba phin shu kiew kulmar jom kulmar ten long shaei. Hangto kein at least don bok. Phi la tip ba ki la don briew shabar. Kato kein ka donkam hi khyndiat. Don bok phi la tip ba don briew shabar. Dei phin mih kulmar te. Da kaba suk kin sa bam. Ta daw check ïa ka surrounding ka jong phi. Ym dei ban leit kulmar. Ym dei ban leit kulmar. To ngan peit ïa. Kodu, Kodu la knock ïa Jowai Frost. Jowai Frost, what's going on with you? Kodu. Long wan kyrwit ïa phi. Kodu. Push. Nangta na jrong ki shong ïohi te Xavier u la ap na jrong kane ka dei ka game tactic ka game plan ka jong ki kaba best bha ïohi. Haba shon lok ïa u paralok ka mut hap ban ap na jrong iwei hap ban peit nadien iwei. Te nangta la ïohi na ka liang jong Xavier ba u don uwei u enemies nadien shalak na ka liang jong Zisem. U leit flank bad kane kan pynshem jingeh ïa kine namar ba kin phai shadien ne kin phai shakhmat. Namar na khmat kin wan nadien kan wan lada kin phet nangne ka mut nadien u don ka dei ka jingeh hangne. Tangba it's so good ba ma ki ki la sdang wan phet noh pat ki shalak phi. Ki la sngewthuh ba kam long ba kin shong slem hangne. Zisem ruh u la mih noh nangta nga thikna ïa kata. Te kin ym ïa fight shuh nangta kin peit na seni wei ki team pat mano mano hangne. Ki nga tiar nang ïoh hi tang lai kill kata duh mynta ki nang beh beh kita kiwei. Ïa ka team jong u IOG. Kane ki kham ïoh damage kat te ki leit ïeng ha jrong maw te la don jingma phi. Nangta u Damang u la phai nadien. La wan ap nadien. Kyrwit Damang sha pynhap shong lang ju ka kali don jingma ha ka tournament ban ïa shong lang hapoh kali te kam don la sha knock ïa u Kasniang. KW Snar sa tang marwei hapoh kali u hap ban phet ar ngut ki don hapoh kali. Hangne te sa bthei ka kali yn sa ïap lut baroh. Lada kim mih hangne. Ani don bok ki mih noh lada kim mih te ki la jot kine la thikna. Ki mut ban kyrwit tangba sha kyrwit ka la pynban nadien. Kam dei phi kaba suk. This is the lobby. Master Shifu u la knock ïa Joker, Master Shifu pyndep sngewdon Joy Frost. Bakla ka leit phet. Damang u la knock ïa Sniang. Dogli u la pyndep sngewdon ïa Joker kat kum reading feed. Nangne u King Atiar. Exodus u la knock. Haei ki leit mareh kita hapdeng beit ki la leit yndoh ïa lade. Hapdeng beit mano kita. Oh ni Zicha he. Balei kumtei. Zisem la knock ïa BG. Nice Zisem. Tangba la sha pyndep noh man ha Master Shifu. Padu, where are you? Ïa no phi peit Zisem phi la round biang sa shisien BG ki la wan ban ïarap. Kyrwit nangta ïa kyrwit kyrwit kyrwit. Are reflex eh dam ah ni kat tu phi Zisem BG is BG crazy u ïoh reflex ïa phi te phi kat tu te la ila ran phi ba bro. Na jngai kin bam jem kita knock mano bam jem mano hangto sngewsih sngewthuh BG crazy phi le Zisem. Toh, na ka liang jong u Padu Guni tip un ïarap kumno, u dang lah ne ban ïarap, em lah u duh pat haei, Rex u la leit noh, Zisem u dang sah. Sa mano ba dang lah ban ïarap, Padu Guni, la kyrwit. Te i Siraton i shong te marwei balei kumtum lah ban damage. Kali u kate jingeh duh toto. Are, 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 Padu, Padu, Padu Guni, Padu Guni. Sa tang kane nadien ka KP ruh ka wan ki hap ban smoke hangne lada kim smoke. Nadien ka KP ka la ïohsngew. Damang ruh ki la flank nadien. Kine ruh kin ïa fight para ma ki Kodu la ïoh ban knock ïa Crazy hangtei. La ïoh knock ban Crazy u la ban pyndep hi ruh sngewdon. Kine ka game ka la ibang. Na ine wan yndoh. Last Brown la bam jem ïa kine. Ka team KP ka la bam jem ïa ki nadien. Kodu. Imat la shah pyndep noh shisyndon ïa ka team jong u Zichahe ha ka top 7. Ani tip ka la shem jingeh hi ban don ei ei hangtei namar ba kane ka match ka la long very tight. Ei ki shong beit hapdeng beit. Ki lan ka team BG kam ailad tang ban pyrsad mynsiem. Nangtei na jrong para ba ïa siat ka hap ban ïa phai. Lehkai bha. U la siat na jngai la shah knock ïa u Killer. Killer u don ha open da kaba suk la shah knock. Hangtei la ïohi syndon ïa u LO. La shah finish. O dang shah knock ne nang 1 HP. Hooid. Damang. Damang, it's your time to cover. It's your time to cover. Lada ym cover ka mut hangne don jingma. Killer la shah knock. Damang la shong marwei hangne. Killer la shah shim noh ha u Siraton. Ka team BG ka la phet. What a nice rotation from the team BG. Six teams on the lobby. Kaei kaei kaba ki leh ka long kaba itynnad. Pynban pynban ka rotation jong kine sha. Oh, shisien ïaid beit ka line beit jai, shisien ïaid beit ka line i. Direct straight beit on the middle beit, itynnad ka rotation jong ka team BG. Team BG, 13 kills. What a game. Sirioton, phi la pyni ka sap ka jong phi shisha mynta kane ka match. It's a game changing match. It's a game changing match. Namar ka dei beit ha ka game changing match ka dei beit hangne beit hi. Phin ym lah ban ong shuh. U Nubich u khlem a, u khlem ai la tang ban pyrsad mynsiem, u Amoxicillin u hap ban phet. Hynriew tylli ki team kiba dang sah. Te ngin peit hangne sa mano. La shah knock ïa u Dogly. Na U Sotrun u la pynap beit triang, san kill ki la ïoh. Tip dang ïoh ne em, hangtei Exodus u la mut ban wan push shakhmat, hynrei la hap ban ri noh shapoh pat. Kane ka game ka la long very tight haduh katta, tip ïoh ne em ban ïarap ïa u dos jong la jong. U lehkai bha u la mut ban push ban ïarap ïa u dos jong la jong. Sotrun u la shong beit ha jrong jai, u la peit beit. Nga ïohi ba kumba u Mok u la peit na jrong, tip u ïohi ïano ngam tip noh, hynrei hangne hi u la ïoh hapoh high area. Tangba high ground ba shong ruh ki don ha ka center of attraction, kin ym lah ruh ban shong kulmar ha jrong. LO ruh u la shah knock noh, u la shah pyndep syndon. INT la pyndep ïa u Damang, Exodus u la pyndep ïa u Black Dog. U la dei ban kyrwit. Kato shuwa shuwa na poh. Oh, Exodus, what a nade ïa u Mok. Balei u Mok u leh kumto, bad shu pynïeng pynsawai lade ha jaka bun, leh kham kloi uto u nade ruh u pynslem. Da kaba suk la ïoh kylla pynban na u Exodus. INT new player u la push, u la wan flank. Oh, ka dei ka tactic ka jong i ban wan jngoh wan peit ïa ki nongpang kein. Oh, nga nang mutdur u mut ban wan ïaleh wan pyndep syndon, tang ba u wan jngoh nongpang phi na u new player. Shalak phi. Ki Sotrun hangto u shong marwei kumno un leh. Da ka suloi shi Sotrun. Lada u nade phi don la dei ban kyrwit puk puk kein. Sotrun balei, why do you have to wait? Why do you have to wait? Dogly u ïohi ba u Sotrun don te ha khmat. Nga thikna. Hangto shah pyndep syndon. Okay. Sotrun ruh pynphai KP. Dogly la leit syndon, shah pyndep syndon. Sa tang san tylli ki team, ka stage 6 ka dang wan. Lehkai bha u la pyndep syndon ïa u Black Dog sa shisien. U la shah knock biang sa shisien. Ka team jong ki Red Bull ki la pyneh triang shisha mynta ha kane ka lobby kaba mynta kaba last duh. Ki ong ba kane dei game changing lobby. Ka stage 6 ka la wan. Sa tang shiphang. La pyndep noh syndon ïa u Sotrun na ka liang jong u new player. KP ki la peit beit siar nangte na jrong. Namar ki ïoh hangne jaka shong kaba biang. KP Yukani. Ki hap ban rung shapoh ka zone, ka zone, ka dei ka zone, ka hap ha ito ka zone. Hangto hapdeng beit ba shong jong ka team, jong kane ka team EKLMN. Tang ba hapdeng te center of attraction, lada phi bakla ban khiah, phin ym lah ban pyrsad mynsiem. Kato ka ba eh bha ban ïalehkai, kam dei kaba suk. Ka INT new player ka la sngewthuh, ka la free ka jaka ban mareh ïa lade. Hangto ka la kiew, ka la ïoh high ground na ka liang jong ki. Da kaba suk kan sa ïoh high ground bad kan sa pyndep syndon kiba bun ki players. Peit ka la ïohi, ka la ïohi. Sei na suloi, pyndep, reflection. Nice. New player u la ïoh haduh san kill. Ki la leit lut, sa tang lai tylli ki team kaba dang sah, la bam noh ka zone ïa u Black Dog, naduh mynta la shah knock shi knock dei haba kut u ai ka zone ïa lade. Te hangne kein ka dei ka last game, ka last match jong kine lai tylli ki team. Yukani, what a nade, ïa u Exodus, mynne Exodus la kyrwit shuwa kiwei bad mynta u la ïoh kylla pynban. Bad u new player u la tip, u lehkai bha u don te hapoh. Last nade, one, two, three. Ani, sa tang khyndiat, sa iwei i nade phi la dei ban pyndep shi syndon. Hangto hi kein pyndep jling. Yukani, what new player. U ïoh u KP president kylla pynban ïa u lehkai bha. New player, so sorry, nga nang mutdur ka la ka poi sha phi. Hynrei ka khlem poi sha phi. Okay, now three versus three. The last match, the last match and the last man standing. Tang ar tylli ki team, ka team KP bad ka team jong ka INT. INT ka la rah ïa chicken dinner. Nga thikna ma ki kin rung syndon sha ka final hi. Tang ba mynta te u Yukani. Yukani, he will be the man to change the game, I think, for their own team. Ka KP ka donkam ban jop hangne, ka team KP ka donkam ban jop. Lada kam jop hangne ka don jingeh. Hangne ïohi bakla na ka liang Yokani kumno kumto. Lada reveal noh ïa ka location ka jong phi ka don jingeh. Hangtei la ïohi bad la knock ïa une u player. Hangto don jingma khyndiat, la dei ban push noh hangne. Oh, para ba ïa knock pat Last Brown, la shah knock noh. Ka la don jingeh. Wat bynta da KP President ba la pyndep shisyndon ïa u Witch. Ïa la knock syndon bad ïa u Witch ruh kumjuh. Ba la dei pyndep shisyndon. KP, it's your time. It's your last man standing. It's your 1v1. Oh no, Yokani nga la dei ban ïoh hangto hi ha jingshisha. Hynrei phi la pynslem, ka la pynban ïa ka reflection ka jong phi. KP President la kok ïa u Nit bad ka dei ka last game ka ban jop shisyndon. Lait katto ruh dang lait. New player 1v1. May the best player win. Oh no! INKP. INT show the power na u new player bad u pynjop shisyndon ïa ka game. Nga dang mutdur ban rah ka la pynban na ka team KP, nga la ong ban rah na ka team KP hynrei bym jem ka la pynban na ka team INT. Mynne nang sdang ruh ki la jop. Ki la rah ïa ka chicken dinner, mynta ha last ruh ki rah ïa ka chicken dinner. What a game, what a match. Ka jingitynnad, and the last stage ki ïa fight, ki da ïa fight thikna thikna, bad ka da itynnad shisha nga lei. Oh my God. Peit ka kill ka jong ki. New player u ïoh haduh hynñiew kill. Total kill baroh khoit ki ïoh 17 kill. Nga la ong ïa phi ba ka match jong ka Rondo ka dei ka game changing match na bynta baroh ki team kiba ïalehkai ha kano kano ka tournament kaba don, da ha ka top level stage ruh ne, da hapoh ki regional stage ne lane ki local stage ruh. Ka scrim ka jong nga ka dei kaba rit, wat la katta ruh peit ka match ka long kaba ibang haduh katta phi. Ka dei bang haduh katta shisha. Phi em, na ka team jong ka EKLMN ka la duh noh ha ka position kaba lai, ka la ïoh noh. Hynrei ka kill ka jong ki peit hangtei. Ka kills ka jong ki, ka finishing ka jong ki, ki ïoh haduh 12, 13, 14 finish. 14 finish na ka liang ka jong ki. Peit sa ïa ka BG ruh. Ka BG ka ïoh katno kill, peit ka BG, u Sirioton u ïoh haduh hynñiew finish. Bad ka total finishing ka jong ki haduh 13 finish. Wat la katta ruh ki ïoh position kaba san. Placement point ruh ki ïoh. KP President nga la nang mutdur ba u Yokani un sa pyndep noh shisyndon hynrei u bakla kumno ngam ïohi bha kumto, ka la biang hi pat ha jingïohi jong nga tang ba. Top palat phi new player te, um ai lad te, um ai lad shisha. Peit nangto ki don sa iwei iwei ki team, kine ruh ka kills kaba ym dei ba duna, na ka liang jong u Killer u ïoh haduh san finish, na ka liang jong u Kodu, na ka Zishaher u ïoh saw finish. Uff, pang sa ka shyntur jong nga la dei thrum thram palat haduh ne ne eh. Ngam lah shuh ban peit tang ïano tang ïano. Kito dei ki finishing. Bad hangne mynta ngin sa pyni noh ïa ka final point. Mano ban poi sha ka final lashai ka sngi? Mano ban poi ka top nine lashai ka sngi? Mano ban poi? Chat sngewbha. Chat sngewbha. Comment hapoh comment section. Hangne kane ka game kaba itynnad shisha haduh katta. RK Orton u ïoh tang ar finish. Hangto kane kaba ibang haduh katta katta ka game. Uff. Nga tang la ibang shisha. Oh, ni, ni. Chat, come on, come on, come on, come on. Team Kolis are on the fire. Hangto kane. Serioton u ïoh ïa ka going all out finish 7 haduh damage 1561 damage i ïoh. Best companion dei Machi. Machi shisha nga i mynne phi la ïarap katno ngut shuh ban dini. Katno ngut phi la ïarap ban rescue, lai ngut. Yes. And the last finish. Are guys. Te nga la, ani, ym long shuh phi, nga ngam long shuh. Nga la ima phi ka game. Last elimination, final elimination na u new player jong ka team INT Official Esports. Kaba ki la ïalehkai bha naduh la sdang, ki la ïoh chicken dinner, bad mynta ruh kumjuh. Kato kane ka game kaba itynnad bha shisha shisha haduh katta. Dei ne em, ong phi chat mynta, dei ne em? Ka por 11 baje, ka por kaba biang haba pynkut. Bad shuwa ba ngan pynbna ïa ka final, ïa ka points. Shuwa ba ngan pynbna ïa ka points. Shuwa ba ngan pynbna ïa ka points hangne kan ngan pyni ïa kawei na ki ka post. Kawei na ki ka advertisement na ka bynta ka jong phi kiba ïalehkai lang ha kane ka tournament kaba mynta bad ïa baroh kiba ïalehkai ïa ka BGMI. Te ka BGMI na ka liang ka jong ka KKX Esport ryngkat bad ka Eastern Scream. Ngan pyni ïa phi hangne kan. Na ka bynta kane ka tournament ka dei ka 1 week tournament organized by KK Esports X Eastern Scream in partners with Eastern Scream. 1 week tournament ka bai entry fee nga la ong ïa phi mynne kan ym palat ïa ka 100 tyngka. Te entry fee ka dei tang 100 tyngka, ka prize pool ka dei 6,000 tyngka. Kine kine baroh. Bad kane ka dei ka tournament kaba pynshu ïalehkai da ka KK Esports. Mo, KK Esports. Te kito kiba kwah ban ïa shim bynta ki lah ban shim ïa utei contact number na ka bynta ban book slot ïa kane ka tournament. Ha kajuh ka por phi lah ban contact bad kato ka dei ka details baroh khoit. Kan sdang naduh ka 10 tarik mynta u bnai bad kan don saw saw match per group bad ka squad format ka long saw saw player per team. Play hard, stay alive and win. Okay, to four match per group to. Kito baroh khoit phi la ïohi hangto to sa peit mo. Te kato ka dei ka tournament kaban sa long. Shout out to KK Scream, KKX Esports kaba kan pynlong ïa ka tournament bad i Bah Toi. All the best. Te hangne hi shisyndon ngan pynbna noh ïa ki points kiban poi sha ka top nine. Mano ban poi ong phi chat. Ngan pynkut syndon ïa kane ka stream ka jong nga. Bad ki points kiba poi sha ka final tomorrow. Top nine. Oh, top nine. Oh, nine, nine. No, nine, yes. Top nine. Hangne kan. Three, two, one. Mano ban jop? INT Official, 47 point, placement point 18 and finish 29. And Team Kulis. Team Kulis. Phim pat lah ban beat ïa ka point mynnin ka sngi, ka second top team kaba mynnin ka sngi haduh 45 finish. Te mynta ka sngi phi ïoh 45 point. Kane dei ka game kine ki team kiba rung sha ka top nine na ka bynta ka final sha ka sngi ka dei INT Official, Kulis E, EKLMN, Noob, KPA, KPE, Z Chahe, BG, OIG Esport bad ka Red Bull Esports. Kine ki team kiban rung lashai ka sngi. La duh noh na ka liang jong ka Team Mission, well played Team Mission. First time ban ïohi ïa phi phi la ïoh ban poi sha ka top 10. Hynrei ka jingjied ka jong ngi ka dei top nine. Nangta friends, kine ki team barim wat la katta phim ïoh rung ka Lut D, Lut and D, Fury, la BEI, W Esports, OTF Esports ruh kumjuh. Scope 2 ruh kam ïoh rung, Divine Esports ruh kam rung, bad ka BRDR ruh kumjuh. Te khublei shibun tang katto paralok. Katto ngan ong noh, let's call it a night. Thank you very much ïa ka jingpeit ka jong phi. Please share, like and subscribe ïa ka channel ka jong nga sa shisien. Nga la pyrta sa naduh mynne nga la dei ban kynjai jai em, ka la bang la ban pyrta, ha ban pyrta phi. Shuwa ban pynkut dih da ka um. Te sa shisien pat kum ka dak ban ïa support lem iwei ïa iwei. Ngin ïa kyntiew lang iwei iwei, sngewbha ban ïalehkai da ka jingtip, ïalehkai da ka jingkheiñ, wat ju ïalehkai khlem, lehkai palat da ka por, lehkai da ka por ba phin buh man ka sngi bad da ka rukom kaba dei. Nga kyrpad ïa phi ba phin ïalehkai da kaba ïa burom markylliang iwei ïa iwei. Bad ha kajuh ka por ruh nga kyrpad ba ban burom ïa iwei ïa iwei. Para ba ïalehkai mo. Te na ka jingduna ka jong ngi lehse ki dang bun bha ki jingduna ha kane ka screen ka jong nga.